Kastap kapag kabali bibaro. Mentangin simno iki ajingkali. Kajingkali kenembar kebaningkong. Ban jubab da iba. It was well fine. You have in charge, please. Mr. Chairman, sir. Aba jubab ya kajingkali kebaningkong kebelawan rak do. Member Badan Burom napo mau pelang. Harga jubab ke A. Statement please on the table, sir. B. Does not arise, sir. Mr. Chairman, sir, lagi jawab ni bu kami berbu ngasuh aban ayo aji saya ni member in charge. Ba nak ni ki building batai po heritage kinuno ki jite ki bala ki bom padam aku abnyo aji saya ni. But sekali pakai ketika branch office po mau keluar lala adaptinan dah kumnu ya kah. Mr. Chairman, ki jingtai ki bampat dep kat kum ketu kalis keba nila place apo ka house kebaningkong ketika construction of museum apo ka Khasi heritage mau pelang kebaar ketika painting but ke renovation ya ke KHADC branch office apo Nongstoin kebalai ke construction of KHADC branch office at Maukerwan kebasau construction of footpath but ke fencing ha KHADC branch office ha Maukerwan ke court room hapo kahima bhowal ke construction of proposed traditional medicine institute hapo Ribhoi but ke proposed construction of entrance gate ha but ke footpath ha Yodo. Mr. Chairman, sir, ti hang ni bapa jawab iam yang ba ibam padam hatu na peding nang ni kiles don nem ki building ibam pat sedang pan. Kat kum ka les ke bangidon mdan ke tempat sedang. Chairman, sir, ketika branch office po mau keluar kamu lah sedang gaji mitra. Mr. Chairman ngaku antip kadeh kejuk kani kalis. Maka ni ke serial number 9 construction of Khasi Settlement Council branch office at Maukerwat. Tiang ko abang yung disay lala sedang ni Amerika jingte po Maukerwat juga branch office. Hot kat kum ka report ke bangayo kalau along under construction. But on pendap ya kani how benai September jong kani kesenam. Mr. Chairman, sir, uman cuban rap ya kani kajingkali belawan rak di member na po mau pelang. Ti ngaku aban supplement hang ni ban kali ba ila aban ain em ya ke amount kat nula sanction ni kini ki construction. Hakbedi but ke construction of traditional museum. Ticketing booth, security cabin, remaining works of the office come store at Khasi Heritage Moplang. Kebaningkong construction of museum at Khasi Heritage kadai
Arkrur Shipolak. Construction of office cum store at Khasi Heritage Moplang, South Lak, Prahaja. Mr. Chairman, ka jrong mahal ada hi ailat ngan sa please be ka table the house. Mr. Chairman, sir, ngaku aban kali ya EM in charge building ba katnu por rong ka ki ai ban pendep ye kini ki construction ladon labu nem da ka time frame bat ngaku aban tip ro ka ju kapor ba lalaki ba lasnang kilasnang menadu menu bat ngaku aban tip ka time frame ba kidi ban pendep ye kini ki construction. Mr. Chairman, ka time frame ka bakibu kadon lakat kum ka amount lani kat kum ka estimate kidon ki ba asnem kidon ki ba nru benai kidon ki balai benai telada member ikwa ngan sa please ye ka details apo ka table the house. Mr. Chairman, sir, Apply the leading kali. Please stick to the rules. Toh, ba. Mr. Chairman, sir, aku aban yo jing shai no I am in charge jong building. Namar ha kani ka list jong ka jing tei ki building kam don ha ka bide bat ka jing tei ka market complex sam kurwan. Katkum ka jing bu yo monong rem bante kani ka makurat complex building ha po makurat kalong ha ka pratrik jong November arja khanrio. But labu yo ni monong rem dai CM barim ba PNCM balong lebih minta kum chairman sa hakaji ang don lang ba bilung do kum IM in charge yung building nang tay ba H lung do in charge ka market panak squad ji sa kani ka por naki ka daw ne hakado kom hadu mata yung padu I kani ka list apo jong kani ka jingtay kani ka building but lane ladap teiru kwa jing saya kata. Mr. Chairman, hakajing siya ka principal question kadai ya ki scheme ki bahab apo ka special plan assistant. Kini ki scheme baro kidai nakabenta ka SPA. Te nakabenta ka ni ka jingkali ka bapibu kani kamde nakani ka SPA. Te lada pi kwaro Mr. Chairman ngalai ban ai ka jing pensai yau member badan burom napa mau korwat kani ka scheme ka ba kibu mensua nakabenta ban snai ka market complex hapo mau korwat kadi ka jing sya ba kaladon ru ka sanction ka ba arkro khatwei lak san phawajar tenrei namar bakadon ka jingya bomes tu jingmut hakaya dei bat ka jaka hakaban akwaya kani ka jaka hapedeng ki try jaka bat ka district council tinata ka daw namar ba kimla ban penbej hakapor ka babiang telah ban rikas no ya kani ka scheme ta kalau mesti pensai ya member nampak mukarat Sir, habi dei wat kani ngaku ban yo jing sai biang ki ta ki daw ki ba habar rikas no ka kini ka scheme ka ba lapelong ban weng no kini ka scheme tengah kwa jing sai Bom ya baik ya kajaka. Mr. Chairman, kani ka question hakajing sia ka dei hapo ka market ba kumagal ong BP meneru kala dei nakawi ka scheme tenrei nakabenta ka jing kwa jing tip ka jong pi ngala ai ni jing tip telada pi kwa pat ban keli benya hakajing dei pihak ban keli dakoi pak kajing keli now EM in charge jong ka market besibun. Mr. Chairman, sir, Ringa shu ni submit tang arpo itali ki question. Tengah pait hado menta saus ngi bengi syong dorbar. Tang khat artali ki question. Tengah snow ba nakaliang jong pinap simkia. Baki isi ka pait ba imat kijing kali jongi ki opposition kam simkia.
tang arpo itali ki question ibu hadu mentang anyo tang khat artali Mr. Chairman sir ti kane ka pani baki isi kam nyo kor kam nyo buram yang ki opposition ba na ki arpo itali tang 50% ti hangno ngini trikam kumni ti nga karpat baki isi nang ne syakmat habang ibu ki jingkali sngubha hoi si sispa na sispa phimna sandai kumno 70-80% phide ban lai te kapani bahang ne ka isi ka shim sting Mr. Chairman sir ya ka role jong ki opposition namar lada kam kalong kumne te kamot kamdan chu kata ka sinchar paiba ka bakhut namar ki don ki jingkali bangabu hapo constituency jong klamdan kami kawai ru klami tengah kerpat ICM deputy CM dengan try hapsim kaya gane Mr. Chairman sir banginio kata ka sinchar kadar ka bakhut ka basuba kumne pen iba let's say kadon ke jing persang ban burit ngasngo ban bu ita ipoin Mr. Chairman sir bat nga kermen baki isi kan shim serious ya kani Mr. Chairman sir kendiat ngarong aku ban rap ya kani jing sang alamut ban wan ra ya kani ti kendiat nakaliang ke jong aru ngaso bandong hang ni ba ngaso thu ba mokat kum ka rule 60A la hi ban kindum wan ra ya ki questions ha ka house ti henrei pat nga kerpat ya ka isi ha pok jingalam ka jong isi yang badan buram pas ngobha ban chim khialam kat kum ka rule 60A namar within 3 months pilade ban pinbiang e kini ki answered question bikin poi shengi ki members namar kan bu jinge engi namar ba claim ba lada pimla ba pinbiang e kini ki unanswered question ya ka proceeding ru numla ban pinbiang ti namar ba hangni ka don ka jing deko lada ngimla ban yo ki proceeding kadon ka jing deko tinga kerpat isi yang badan buram bas ngobha okay to kan ngan pen sai kan dia kan sai dia ki jing kali barok koi ki di ar photali bar ki poi ha ka house hadu menta ki long ko bakat ar tali kemud gla cross ya ka la poi 60% tang bakam pada long satisfied kata-kata tengah shu appeal ya ka isi in next session kat bala ban kham maximize ya ka jubab ya ki jing kali bar kumbala ongi weni member ngin sepen poi ki jubab hapo ka rule 60A but ngin le poi kat bala kanang ba ka proceeding ka bangin pha kan kham long complete to ngin poi pada ka jingkeli kata kolong ka jingkeli number ka ba number line but nagar part ya am in charge by in subaban ai ko jubab Chairman sir ka jingkeli ka na I member ng scan ka jingkeli ka long will the executive member in charge be pleased to state whether the NBCC has obtained no objection certificate from the council with regards to border fencing from Nongzri to Langkat, and the answer is no. Mr. Chairman sir halor ka ni ka jingkeli ka ba lawan ra ti badang ni la table nakaliang ka jong IM in charge biyong nusa ti nga ko ban tip hang ni ba nakaliang ka jong IM in charge in le kumno ba claim obtain ya ka NOC na ka district council kat ba ka kam kala ya cha namar na kaliang ka jong ka isi ka barim ngilale ya ka spot inspection hadu arsian but kanilele ka long sha ka khata jor shisha ya ki pat ba nong shong jor ka constituency ka jonga namar kum bangila kren ha ki por blale ba lada menta kane ka company kan le sting but kan ken do thala ya ka district council but kan buram shoy ka district council tinga kwa abang antip hang ni ba nakaliang ka jong IM in charge in shimkia hagano kadur Kablish bon sa ni member na scan halor kani kala don ka inspection haka bakila elet haka arpundai 3 January 8000 khat khandai te halor kani haka ba ICM barim ru ile lang tangba halor kani import yo ek report te ngilai I hang ni hadin ba la repeal no ya ka
kanika the right to fair compensation and transparency in land acquisition, rehabilitation and resettlement act 2013 under section 41 kani hi kapun I ba nadu usnam arjar khat lai kamut ba kidei ban wan ban pan ya ka no objection na po district council te halor kani nagaliang jungai em in charge but ka isi ngi lekat bala bani pet biang kumba labatai de I way member jungi na nongsken bakala don kata ka jing sedang man kiari kita sana sha but ka isi kan sistem kia bat le don kam. Mr. Chairman, sir, kani kalong kiki kablong very serious. Kakam kalaya shat. Om de banong wala se baya tang shi meter ne tang ar meter ne kalaya de ki 4 kilometers. Kilas nang banti. But ngakwa nakaliang kajonga kabainai ka assurance ka ba biang. Namar ba haba klempat yo ka NOC. Ngakwa bandawa kamat jong kayeng kabadai ba an pen stop ban pen sange mardor shwa ya kani ka jingti ka ban kin care no signer sha. Kumbalang ong shwa I member jungi namar ba ngi haban pet kat kung ka records nang ni kam don ka ba kilapan ya kata ka NOC te da kalong ka ba kilaya chmat kumta kumbalang ong I member jungi ba ka isi kan salet ban jurep bnia alor kani bat ban le da ka ba ya ka ba don kam. Tak boleh shibon. Mr. Chairman, sir, ngarung ngayeng ban kani kalong ki ka ba sungkya ba imat kidan kini ki PSU khamtam ki Central PSU imat ki bam khain kor ya kani ka yeng dor bar jungi tenga nga snow ba nga thrai ka jing jubab jung EM kambiang ban sa jurip haba EM o MDC de khot ibadai na ka the constituency la IFP ka jing shai ka bobyang nga thrai yamanta ka isi ka de ban pensange shwai ka ni ka kam hado ban yo NOC na po ka district council nga snow ka de kata namar ban jurip ban le yu lada I de khot jong ka ni ka yeng ibadai nang the la IFP information ya ka ni ka yeng ba ka kam kadang ya cha shai klam NOC de kamot ba ka pani ba kim khen gor ya ka ni ka yeng tanga snow ban karpat yo CM but they ban pansange shoi kene ka kam ban tho show DC jong ka tu ka district but they ban pansange mardor ya kene ka kam tat hado banda yo ka NOC na ka KHDC. Mr. Chairman, sir. Please bon nakaliang jong member jong I bana manlim te kat kum ka jingkren ke jong I namar ba ngiru dang take over yo office mata dang kat to kanis ngi te nga karmen hi ba ka isi ke jong I in la hi ban le kata ka ba ajungmot nakaliang jong I member jong I bana manlim. Mr. Chairman, sir, to halor ka jing ajing mut jong members ba halor ka jubab ka members jong I lai ngas ngau ba ka de ka ba don kam hi mo ka jing trei ka playa shahmat te khalim ka NOC te kala de kamram jong I bingin sim khia ka ne ka jing ajing mut ka jong phi tegin persang ban le ka ba don kam mo ko beli sibon. Ngin poi pada kawai pada kajingkeli kan bar ka ba nriu kepala keli dai ba Roni Viling do gerpari ia menchat sebain sebaban jubab. Mr. Chairman, sir, the total number of junkie trade license bala issue haki snam arajar khat pra khat kendai district wise with particular reference to Yodo Kalong Kumni East Khasi Hills district Shispa Andrupunyo Kintup Khat South Li Yodo Riboy district Nyopupra West Khasi Hills district R Southwest Khasi Hills district Khat South total Aspa Andrupaway yakini ki license na benta kini ki snam arhajar khat pra khat kendai kidai kiba la issue da ka isi kabala lejno. Mr. Chairman, sir, the PPK number junkie license by issue kamut kalabun la hadu arspa andrupuway tang hapo shisnem
te nga sngo kene ka Trading by Non-Tribal Act nga try ka de ka way ka ikhtiar ka ban yada ya ka jing sha telep jong ka jai ben riu ret pa jongi na ki he pa kham tam ma ka badai bat khai pateng la ne ki economy jong ka ri te nga sngo ban karpat ya em hoi kene ka de ha ka isi ka peladep re nga sngo ban karpat ya em in charge ba ibala long teng inong yalam jong ka KSU ki ba kadai ka way na ki seng balang ka bumi syakmat ban pet ya ka jing shngan ka jing shong shngan ka jing yada jong ka jai ban riu na ka jing shat telep ki apa ki kane kadai ka way ka an ka ba kariti sensya jong kari India ka ayengi bangin pet bangi jai ban riu ret pai ibidang duna kayo ka kot badang duna kai pateng ban pet nginum shat telep te da pipet ka number hane kala bon tengah tharai jing sisa ka jingkali jonga kalong ki trading license ki bila issue borok syakata tamato imat ka don ka jing bakala ka typing compare ndrela da pipet na kane ka jingkali arspan rupuai Mr. Chairman sir ka de ka bila bon hapo shisnem te ka jingkar pat jonga ya em namat ka trading by non-tribal act kalong ba lada don ka no ka kam khai pateng ka ba ki khasi jungi ki lala ban le umdai ban ai trading license yu ikiwi ki chai ban riu bangin pet ba nginum sha telep haka yo ka kot akaroi ka par hakiwi ki chai ban riu tangan kerpat ye em ba di isi ba numda ai pathar tham chu trading license samara ka por jonga Mr. Chairman sir haka por banga bat ye ka trade danglong sim I paim latho manik sim ngila don ka jingya kren ba hayo do one of my NOC show namar ngiong ka yodo la da phishim mi ka jungmot ka de ka yo la se ka ba hedo pinpet mata yo dai ka yo bangidu no ba ki khasi jungi kin khai pateng tai pinpet la jalai da ki we ki jaiben re la sngo shir khai banong ba ka de ka yo pentang yo ka kala ka yo sang tengah sngo ban kerpat em ibal adon shakmat ba haki snem baladep shobi long nomi khmat banyalam ya ka KSU ban pet ba ngatharangin kam limit kat bala banai trading license ki ki jai mereu light no stang ki business ki ba khasi jungi kemna kadai tang kata Mr. Chairman sir. Mr. Chairman, skut nak cibun ba nongilam nongi khmat na meliam reflect ya ka ega jing perkhat ke jong kene ke isi ke ba benta nga syuka ban brief ya kene ka house ba dang apo sitio benta ngaladap ban khot ya ka review meeting ke bai dei bat kene ka subject ka trade namar ka khai ke pateng nak benta ka district council ke dei ka weapon ke dei ka ikhtiar ka khlain bor ba bat ka policy ka jong kene ke isi ke ba benta kolong ba ngin persang ban pentikna ba ka jing temu jong kene ka trading by Non-Tribals Act kebadan arteli kawai na kita gijing temu kalong ban penslur ya ka khai ka padang ka pateng padang gibru jongi bat ka baar kalong ban discourage lani ban tiak perking ya ka jing khai pateng de gibe pat ki jat meriu kini ki arteli ki twin objectives jong kene ka an ya ki ba mshimlala ban pentrikam da ka bala penpau ya ka jing ya kita ki number ba po sisnam aspa andropo waitli ki license la issue de ni kedeka commitment kedeka assurance jong kedeka isi ka watmai bangin pentikna ba ka licensing policy nang ni chakmat kalong ka batte parking ba bat khamtam ban pentikna ba kan donru ka revenue generation ka babiang namar kumbangipet ka fee structure nak benta ka license both ki fresh but ki renewal ka duna palat but kani ka jing duna palat jong ka fi ka penslur penban ye ki begi jat benre banang wan banang khai banang penhe ye ka khai ka pateng ka jong ki ha ka put usam jong ka ki GDC dikarta ka assurance ka jonga ba ngin adopt ka policy ka patmai ban pentikna bangin te lakam te perking kat bala ye ka khai ka pateng jong ki pat ki jat benre pat ban penslur ye ki priul jong bersyukur. Chairman sir, masuk kuawan pancing shailem kendiat na we in charge of trade. Maka kuawan tip kum kinu ki jaj trade, kinu ki jaj dukan,
kino ki jaj na neki company na mano balak ban sim ya ka trading license bahato ki dukan ru ki hap dukan jain ki dukan dairy bat ki wei ru ki sim trading license ne kum kino ki balak ban sim ka trading license Ladangi ya hidaka para 10 jongka 6 schedule jongka riti senchar ke Krenshai ya ke power jongka district council to make regulations for the control of money lending and trading by non-tribals. But haka jingi daipat but kijat trade kibaki kin le kalong ka ba shai bha hangni ba ka jingtmu hi jongka ni ka act kalong ba hakinu kinu kijing khai ki ba utrash nong ulala ban khai omde ban penslur shu yakiwei kijat ban riu but ndai kong ong mentan namar ba ka don ga jing senjor ha ka jing pentrai kam ya ka act la issue yakini ki license ha ka rukam ka ba ilong lightland bha but nakada iki treat borok ki ba kentup nado ki trade jo ki contractor ki supplier ki company but ki company ki ba nabar jo jala la dapat issue ya ki license de halor jo ni ga observation ke jongi bat nga ko yam in charge ba nga banbyang ba ngin adopt da ka policy ka ba thamai bat ka ba perking ha ke dei bat ka trading da ki pat ki jat nri ngasutnat ya kajing pensyai na kaliang jong in charge andrei kai ka ba nga yu habang yu pek nang ne ka dong arspa andru puwei ni snow da ka kum kajing kren jong u MDC baran buram na po melim ni snow ba yong labun palat andrei ha kajing pek ka jonga pada bengiat ni yang ha kalenti ka singking nadu khana para hadu banyach hadu bandapoi tang haliti hapo shlong ru dapat ki dukan bat ki wei ki trade ki badon da ki bomdai ki khasi la I sirkhei ban pej sahang ne ki dong ki thain ke jongi la lai sirkhei tenga sngo ngong ba kana liang jong isi ko man su ai jingmut na hang ne ba nga trai na liang jong enforcement kan ha ban pej ban pentikna ba ki tu ki dukan bat ki wei ki ba wan ba kan don ka jing perkhing na ka bantai ya kane ka benemi system bat kumju ban penlong illegal ya ka bakimyo ya ka trading kan license nang ni na po district council lamar ladang hidang ailat si ailat hidang yi ba ka jalla ka jongi khamtam ngi khasi ngi sakala kinong dikwai ha ka dukan jong ki wei pade bat ngi layu iya kane ha bangiat yeng le I babon na ki khasi ki jongi ki kala tang kinong diwai dong kan ba ki dukan ba he ki ladei da ki breu ki badei na ko bar jalla te kadai kanehi kadai ka jaka ka bakong santam ka bangin pej baki khasi jongi kinlong try bat kinlong kita ki nong khai ki babiang hala ka jong ka jaka ko bangin sipai ni pej ka jingkeli ka jingkeli kalong ka ka step ka bapinshim ban pej ya kini ki jing bon jong kini ki dukan ki bala bun ba ha kini ki tain ka ka step ka ba pinshim atau pinshim da ka step ka ba ne kumno kam dei tang ka step ka ba andai ka ba bha but ngai menjur ya ka observation juga jong u member badan buram dan stan ka jing shisha hi kalong ba ngidon ya ki an andai ka implementation ya ki an ka tlot bha kawai nak kadau jong ka jingklot jongi ban enforce kini ki an kadai ka revenue base ke jong ka council bakatlot bah di ban le kata ngi ba ka lenti ka ba jandu ka ba khmat du kalong ban pen klan ya ka revenue generation da ka bangi pen kiu ya ka license fee ha ka rukam ka balong rational ha ka rukam ka ban te perking ya ki wei pat ki jat ben riu ngan chui share ba kani ka house Mr Chairman sir ba habang apet ya ka wei ka file ka bai dei bat ka lafat ba kumnu ka la rung ningkong na bantaban apply shwaban sedang operation ya ka trade license ka jongka har hajar lai kala yo ya kani ka license
dah ke pasir ya ke license fee ke balai hajar tingkah hajar lai ti sim ya kata kum ke bis kalau ne em ba kani ka jingdon jong ne ke licensing policy kalau ban attract shu ekiwe pat ki company malah dah ke company ke bahaya kum kala faj ke siu lai hajar bat kai orang hangi te mudur sekiwe pat ki balong medium level ki business ki trade te nak kata kadau don kaptuk ani ki approach ki bangi ngi ban sim kawai ke bai member mene na meli mila kedau ka yodu ngangi I kene kawai ba ladangi ong ba kami kali ka tribal state kadai nak kadau ba prapusan percent jong kinong shong shnong kidegi tribal but ya kata kaju ni penlongkam ha bangi tau ya ka reservation policy nak bentaki kam ki jam ka reservation policy nak bentaki jing pule ki ba professional courses de balai kata kaju ka approach ngemla ban pentri kam ha ka trade ba ka policy jong ka ni ka council ka long ban penti kana ba prapusan percent jong ka khai ka pateng kandon hakirulu ngasim la dangi approach da kata lentai da kata lenti kini borok ki jing ya ngila ban overcome bat ngin penti kana ba ki an ki jongi kinom sakut tang ha ka kot sada handrei kin long do long snam da ka bangila ban penti kami ki effectively. Mr. Chairman, sir, ngashko aban supplement ya am in charge trade. O ingla kani ka statement bala please hapo ka house. Ti kani ka according district wise lai pada ka total 261. Tengah ko aban tip hangni kini kide ki renewal ne ki fresh. As pa andropaway kani ka reflect ya borok ar kidon ki fresh application kidon ruki renewal cases. Mr. Chairman, sir, te ngak pa ban bu skoi ka jingkli namar ba mo ha ka jing yui ka jongi kini ki sngi shisha la jelai palat kini ki hawkers kat chabalek ki la penthut ya kali kawan ka jong ki pai baru te ngak ko ban tip ba neki hawkers ru long ka council ka hab ka shimkhia ne ba ki ban obtain ya ka trading license. Ha kani ka Mr. Chairman, sir, hari ni ka review meeting ka bangala mention mene kawai ni ki item balai kren kadairu kani ka jingdon jong ki hawkers kat kum ki rules and regulations ki ba governing trade kalong shai ba hashwa ba nu vendor nu nong di madan un khai pateng udai banyo shwa ya ka NOC hakabadai ba kayo nakahima hakabadi bat kishnong nakidor bashnong de hadien jong kata ka NOC ba kani ka Department of Trade kala ban consider ban priang ne em ya ban issue license ki hendai ka baja kalong ba haki babun ki case kini ki vendors kini ki hawkers ki carry on ya ka trade ka jong ki claim ka jing ai jing bit jong ka NOC jong ka dorbar shnong leni dorbar hima but claim ka license jong ka council tika approach dongi nang ni syakmat kalong ban pentikna ba ya ki ba kum kini unlicensed illegal trade ngin without ngin weng ngin rat ding khong. Mr. Chairman, sir, kijing kili ka bakadu te nakaliang ka jongaru ngashukwa kandiat kabangan kli ya IM in charge nomor ba hagini kisngiru lai haki kot khobor da ka baburam ya kini ki seng balang mo ti hab hi banai jing ro ki seng balang ru nomor ba ki ru ki don ka jing sokhia nama ta gari ba ka jai benrio ti ngalingo pat balai ba hab balai le khandra lang bat ki seng balang ti balai ba ngako abantip ba se ka force jong ki enforcement kambiang ne kaman power kambiang ne hakano gadur. Mr. Chairman, sir, kamdei ka jing shisha ba ngi lalek lang buat kiseng balang hendai ngi lalek based halor ke information ke baki ki ai namar ba ka area ka jurisdiction jogi ka he palat kalong ba shitom bangin identify ya ka particular spot lada kimdon kinong ai complain na ka tuka jaka te kumba I member badan beram nong sekali lah kedua mentan kini ki kenhun lagi di dor basnong lagi di ki seng balang ki ai sengi ke information but habaka information kalong
precise ngi kwa bangin ak step ha bat ban le ekta ngi don kam yenuri ban pen I lenti ba kide gini ki jaka kide gini ki location bat ngi le ekata dakaba ki maki ki long tang ki nong kedo lenti bat ya ka enforcement pada yak act la I haki enforcement wing jonga council nga smoke hunya ka jung jubab jong yem in charge trade te nga kwa ba nga tharai tang shukut uni upanai kadan ka renewal te le se ngan shukur pat UEM yo don ki trade license ki bela issue claim NOC na ki traditional head kum ki CM ki you te lada long kum ta le se kum ki tu ban cancel no mario ki don ki ba claim yo NOC na ki traditional head amar ba ngin without kat bala ya kita te so tang ita hi lada pet ba dadon ki bom don NOC ban nomar nga shu ai nuksa balai kumta Mr. Chairman sir marha ka snem ba nga bat trade mga ngala sha yu roit hau CM jong tu kapor bala penbor ban ai trading license ya ki ba klemia NOC na traditional head ti hadu ba bangam menjur nga sha heng no kumiem lada pikan mau dengan snow ban shu check mamanta por ba renewal la dam don ki NOC na traditional headman kumitu ki license ka an ka sha ban cancel no kata ka jeng kerpa juma ya UEM in charge jong I could be member don brom na benta ni ka jeng ajmut jung I ngapetep ru ya ni ka house bahaduk beta ngampat clear ya ka weiru ka renewal application namar ngakwa ban ong bene ban kampen long stringent ban kam perking ya ka process of renewal kenang ba ka jing don jong ni ka an kade ban te perking yaki kim de ban sngow ba ka trading by non tribal act kade ka jing khang na ka ba ki yo ban wan ban play ya ka khai ka pateng jong ni jai ban ru de ka ta ka dek approach jong ni ka isi ka ba thamai Mr. Chairman sir nga kwa ban tip na in charge lai gini ki vinir mill ki badan ha gini ki industrial area gini ki issue ka trading license nang ni kwa ban tip gini ki vinir mill ki badan ha ki industrial area ki issue ka trading license nang ni ne kum no gini kwa ban tip kat kum ka provision jong ka an borok ki area ki bahap ka jurisdiction jong ka KHEDC ki de ban apply ye ka trade license tang ki dukan kentup ki professionals but kani ka kentup ru wat ya ki driver taxi ki badai bah kapor ka DTO shwa ba ka issue ya ka license ya ki pan shwa ya ka clearance nagani ka department Mr. Chairman sir malinga kwa bantip ya kata nama I ba larangi keren nak mentaka kejeng penek pansak mo kini kisingi lai keren ye ki klau ki petap ki jongi pi larangi pet ya kejeng trekam ke jong kini ki binir mel kidai ki bahaya ki balak ban ketha yo ding teli bahaya te ngi iba kini kejeng don jong kini ki binir mel jeng ai trading license ni kini ngi iba kala kata sisa ya ki klau ki petap ki jongi te ngasukur pat ahni te hagano kurukam ngin le ngasukwa ban kerpat bat ban bu kejing keli nak tahu ia in charge hagano kurukam kabangi ngi don ban penkre nak mata kini ki vinermel ban ya dai ngi namar kejing ngi ong bangin ya dai ki klau ki petap ndrai ladan kini ki vinermel ngi dang ai trading license ni ki ngi bagi klau ki petap jongi kin lot te ke ke bangi don ban le nam tak ni Mr. Chairman sir, isu hang ni kadon atali. Kawai kalau kajing ai pathar ki license. But kabar kadai baki don bun ki trade ki don bun ki business ki ba ya khamat claim da apply ru ki license. Take challenge ki don habar arliang. But ban la ban face ki ka challenge kadon kam ngi ban penklanya ke enforcement. Ban penklanya ke enforcement ngi don kam ke revenue ke babiang. Larangi penklanya ke revenue generation
Kamut ngi penduna ya ke jing don jongki license holder and regi penhe ya ke fee ke jongki. Bat kata kan kampen suk ingi ban control namar haka jaka chispa teli ki dukan ki basiu marsan hajar ngindon tang shipau teli ki ban siu shipau hajar. Te kamut ke control namata kini ki shipau teli kan kam suk shushu. Kata kan dei approach ke jongi. Ngin poi jikoi pa jing kali. Jing kali nomor khat ar. Kabala Abu dari ba Gabriel Walang. Nakal pa iya mencharge pamit Sherwan Karbain sebaban jubab. Mr. Chairman, sir, kajing kali kedai nai MDC na po nong stun, but kajubab kalong, the bill is pending assent by the government, sir. Chairman sir, ya ngas kumbang ila adab ya keren lupa nak kalian juga ia mencharge pula adab kular bala adab thung lupa ada komiti nak kamta kani lawan rak commotion tengah sim ngas sim ba kan dikai ke bala thoang ni kalau along ke babiang Lisbon. Poi wat hawi ke jingkli nomor khan riu. Kabala bu dari ba kan as fashion. Nakal pa i pa PSM Deputy CM ban subhaban jubab. Mr. Chairman, sir, ka jingkuli na MDC nang tayo na po Mokerwat. Kalong kumni, will the executive member in charge be pleased to furnish the list of acting chief of ilakas aim Sardarship till date. Ka jubab kalong ka list of acting chief of ilaka placed on the table, sir. Chairman, sir. Hoi, aju ya kajing don jong ini ki acting chief. Ki badon ki hima ki Sardarship ki wiki rukam penyai. Nakaliang jong ang sukwa ban yo jishai no deputy CM ba hadu katnopor ba pin pendap ban yo ban penlong election ban yo ano daki CM lo ki sada kiban long ki bakpura nomor ba kanum ko hakar kompanya ki hima sima ki jungi. Mr. Chairman, sir, kalong kajing shisha ya kaba lakali benrap dau member nang tayo na po Mokerwat hakabay day but kini ki acting chief kumbalong hangni hakatuga list hakabay day but kini ki imship but ki Sardarship ki don baro kumba khatsan teli te nakaliang gajongi napadeng kini ki hima lani ki ilakas ki badan ki acting chief ki don ru ki bal laple kalenti lese kalat ban penbait no nam takakam hakini ki simship lingdokship wahdadarship but ka Sardarship hinrei sa namar ba mentau benai naduk ka khatway terik uni u leber ngilayo ka model code of conduct naka election department hak bede kani ka MP election ngimla ban pas ya kanu ka order ka bede but ban weng lene ban remove lene ban reinstate lene ban pen scam lene ban penlong ru wat ik election hakini ki ilakas ki barang don ki acting te henrei ngakwa ban ai ka assurance ya ka yeng ba nakaliang ka executive committee ka jungi borok ka weng idon ya ka jingtmu ya ka ba in pen scam no lene in pen ya bet no hakabai day but kini ki simship lingdokship Sardarship ki badang day ki acting chief te nakaliang jungi ngin le kat bala ban pen state ikni ka kam ya ka ba ngin yo le se ban wanra no shisundon daki permanent lene daki sim lene daki Sardar ki bapura lene ki lingdok ki bapura nakaliang jungi ngimkwa bani I nangni shikmat ba kindon kini ki acting chief haman ki ilikas kublishibun.
Sebab ini siam ya general discussion. Kapan tiap akhmat kayeng. Adon, oh sorry. Oh sorry. Tak. Ngin poi pada kau ika jingkeli nomor kat Henrio. Kabalabu dari ba kat pra. Kabalabu dari ba bar scam dan tiang. Mengajar padi ba tiba lang batang. Ia mencari banyak sebab bancuba. Mr. Chairman, sir, I could play a member Badan Buram Naka Marang constituency. Balabu in Jinkli, will the executive member in charge be pleased to state the total number of level license issued during 2018-19? Answer is 5,712 number, sir. Chairman Badan Burom, Lemmi, Yem in charge Badan Burom, Namaulai constituency. Ngawanra hangni yakani ke jingkeli, namar bagani ke kta, ya ke jingrong kertep jong ki menderi ni ki waipat ki jela, bat kabu ya ke jing majungi ha ke jela. Ya ke jingkeli jong kalong, balai batangkat ni bat bal naga ai kadau baki don tangkat ni kendian ki ba pau ha ke jing tho ki ba don ki ba shim ya ke labor license kat ba ha ke jing si siapan keleng kari kasi jan tiang yo i baki long daki lakngut ki nong bela ki ba na bar ke jela ke ai kadau kat ba ha ke ba pau ke long tang kendian. Mr. Chairman, sir, kini ketika records kabangiyo ya kabangi ai license ki labor ki badan hakini ka bahap put sam juga dis council kini ketika pa layo lut na bro ki district na East Khasils na Ribhoy na West Khasils but sub West Khasils dan nakaliang jong ka labor department klale ya kamban Thosh ki department ban let jurip lingba ki enforcement wing ki baki don ya ka ba lalet ibubun ki jaka haki jaka ki badan ki batei ki building ya ki dukan haki ni ki belalet no bat kini ketika records ka baki layo tingin sepet nang ni khmat baka labor department baki enforcement wing baki nang kampan klan susu ban let jurup susu ya kani ban wat bania ya ki jington jong ni ki labor ka jaka jongi. Master Chairman, sir, yakini ki labor license, yaki brio ki bawan nabar, lajuan ban apply dari kontraktor na kebenta kinong tray jongki, ni lawan apply direct dari tu ki brio ki bawan nabar. Ki babuan ki license ki badai na kitu ki ba Dia lingba kontraktor ki wan hiri kontraktor syaka office jongka license dikidan ru ki ba lalit jurip dik enforcement wing dekat beki licensing option nak labor ban pet syaki we pat ki benta ki beri ki dukan pat ki kiwi benta ki bedon ki nong tray haki caka ke beki ki don. Master Sherman sir, kani kalong kai ke ba ma ya kari ba kajat benriu kabangi ong the silent war kajing syahyar thma jungi ke bajar-jar ban hagaway nagi an jong ka state government kata ka interstate migrant workmen lani regulation of empowerment on condition of services act of 1979 ki kontraktor ki bawan ki batray hangni hapo ka jela jungi ki don kam ban ye trailang bat ka labor department ban shim ka permit bat hadien kata ba kinong tray ka kam kala akun kidai ban wan ye thu bat ban pan phai pat ye ki sya ka jaka ka bakiwan tekani kala judon ni em district council ba ka an ka ba perking na ka bentagi kontraktor ba kimdai ye ki tang ban wan ra kinong bala henrei bakan kadon ni em ka por ka bakut habala issue ye ka bor ye ka labor license kadon ni em
kata kaan ke bakang bat ke bate ik kontraktor bahdian balakut ke kam kideban penpai mardor ya ke labor license bat kideban penpai mardor ya gitu gibriu kiba nakawai pat kijela ya ki labor license kadai katam kadai tan rubenai hadin rubenai ki hab ban renew biang ya ke license bat hadin bagi renew laput op show yam bat ngin pej ba ki bawan kin dei ki bawan namar ka kajing sukya jong i member ka kajing shisha ya gani ka jingwan kertap jeng par jela ka jongi tanak liang jong ka labor department ke jongi in sechim kia gani namar ko molongi pi ba de rubenai hadin rubenai ka wan biang bangin pej bangin kmi ba ya kajing ai license nang ni sakman la poi lai tali ngam la poi lai tali dang long sakawai sa dah tangkau kublai sar tito tu kublai shibun sharman sar kublai shibun i member badan burom ibala ai ke jubam te ke jingkin tu jonga kalong batang kene kawai tungin siam na kamsim ka basngau khia ya kene ka an bante da ka ani kontraktor bannom aili bannom aisuk bannom aijem yiki namar bangiyo i bakene ke jing sia ayat ma jongi kalong ka ka bamensau bat ladang yo i bangila bante tang da kene ka an ngai baka jing rong kerthep ki menderi kan sapenduna hang li hari lom kasi te tang kumta kublai shibun ye pi baro pinsim kian kajing kali Mr. Chairman sir kani gede ke jingkit kli ka ba highway piway member ki bawan kani ke jaka nam taban pet kmi ye kani ke jingwan jo ki barjala sa jala ka jongi nam kani gede ke jing sokya tangingi besong ni re ye kari bro ko wei tanak liang jonga kum ye men charge ngin de simkya kani bangin penreking ye kum ai license ye ki barjala ki bawan menteri ke jaka jongi Mr. Chairman sir ngasukwa panjing shine I am in charge ba yakinnya ki labor license ke issue da ka office ne ki outsource ya kana ono company ne kumno ngasukwa jing penshai ne I am in charge Rishbun ni MDC badan beram beramrai ya kani ka kamban issue ya labor license la IT la outsource ya kani show kontraktor Mr. Chairman sir ngasukwa mentip bahatu ka council jungi katrat hadu kata ta ba ki hab ice outsource ban ai kat ya kane ka labor license ka ba long ka ngihap simkhya kumni ka jat menri beret pa ngihap simkhya tengah kerpat ba ya I am in charge ba in simkhya ya kane ba ngidon ka resources jong la jong na ka council te kumta balai kadau ayu ba ki outsource ya kane shaw way pa contractor but mano badai kerteng jong tau contractor bala outsource ka council Rishbun kajing outsource ikini ka license kontraktor kadai habai pipet ya ka jingyo jong ka this council ba issue ki license ka nadu snam arjar khatsan nadu khatnyo ngan si puli khni khndiat ba house nam arja khatsan sau hajar lais pan rupa atrik license issue ka total amount ba collect kalong phalak rupan hajar sauspa te hak arjar khanrio la issue arjar sanspa rupo numbers ka jingyo kalong sanlak khandai hajar sauspa but arjar khatnyo habala issue license arjar sauspa khatsan numbers kabaki collect ya ka by license kalong sau lak prap khandai jan ruspa tadien jo kani ngi baka council ka phai khmat ban ai no so lisis namar bakadon ka jingyo nong na pipet na gini ki jeng collect ya level license namar ba habangi issue habangi la ai saka outsource contractor kladon ke jete ba ka snam ka beningkong first year kontraktor who have been saved khatar lak council ya ka by license but second year who have been saved khatar lak arpho but third year ka jingsi ko long khatar lak laipo hajar tangka telar pipet ya ka jingyo jong council la ka por ba ka lehi ka duna ten lawan pat kontraktor ka jingyo ka la khambon te ka
kontraktor bala yo ikan ni kam bala ai ikan ni kam de ba penbet suk lendo ka address kare na po maulai shalom. Mr. Chairman, sir, haka rule ayu ngakwa ban panjing shine EM ba la ban outsource ya kane ke kam labor license shaki contractor. Habis ini begini dengan kami ke notis nomor 4 you bahagian ini kami notis kan. Play Chairman, sir. Mr. Chairman, sir. Dia ngaku abangan su supplement halor kani ke jingkli kablawan rari babat scam renta tiang. Dia ngaku abantip ya ki criteria habe de issue ki labor license but manu bade kita ki issuing authority hani habala outsource. Member will repeat yang ki kriteria jongka ki kriteria ban issue ya ka labor license but ka issuing authority. Kriteria beda ban issue ya ka license kala don hapo kini ki city ke bangi la bu bangi ais ki darbar senong baca ki you ki kot islam bagi dia penbiang ki labor. Tapi ke authority ban issue yang ni ke license ru tak jeter kan but licensing officer but leases but contractor ki la ai lang keju ban issue ni ke license. Mr. Chairman, sir, kat kum ngejubab jong UM in charge kalong ba imat kambu ke revenue khmat bania ka jingyada ka jingwan kertep ki jai benriu nabar. Dengan ngasngau ka labor license kani hap kumjo kum ke trade ban persyang ban perking ke jingwan kertep. Dai tengah ngau lada kani ki isi ki beladep kila IT ban outsource nga kerpat ya kani ki isi batmai nga trade ladai ban lehi namar ba lada kumba jubab EM kalong bangin yo revenue. Kani kam dai ban yo revenue kani kalong ban perking ya ke jingwan kertep kiwi ki jai ban riu shini bonwan kai bonwan pateng namar sisin bakiyo ban kamai jakpo tukmot kin sadu hangne dengam tep uta u lisi hadu kanu unong badan ke jingket kli ban lei bot dien ba kini ki briu ki layo license padep ma uru un suku slai bet tangkumno ban kamai dengan ngasngau ban kerpat ikini ki isi ngatrai ladai ban lehi no ada ka council umdai show ban outsource namar kani kaya seriam tik kum ke trade lada pi outsource ke trade bati kenahi ingkamai di kikrur tambah ke besyap tiang pat yo ngilak syak telep akiwi kijai bandriu tengah kerpat ya UM in charge bad ya ka isi CM bad ya ka isi ngatrai ladai kapor bakane ban penkut na ka outsource ban lehi da dis council maka jingtemu kalong ban perking ya ke jingwan kertap kiwi kijai bandriu ni aku beli nami keman apa kam melim konstansi kadi ke jing syai kata dari tang kowe ke sulong ba ke jing outsource kadi be bangi duna ke manpower apa ke license department ya ke bakum ke isi ngin sepet nang ni sakman hak bakum no ngin le nam ta kani ban perking kadan ke jing sokhya be de ba niru tenak liang jonga mas simti kini ke kam ngalakot licensing officer ba banwat banya susu omtang kita ki badai construction bikwe but what service center ki badang introduce thamai pa Meghalaya mentar ngidon kam haban perking ya ki barjala ki bawan nomor kumagalong menta kebun ki central office po Meghalaya ki outsource ki kam ki beper ki barjala wana do ki bangeru masnon chimtim kan mangadon jingtip ha ki kam ngala pha laptha yu licensing officer bun tho city shaboro bakin ai ki information ya ki jington ki ki barjala khanang ba kumlai kran mane wede ka treat bangin pensilur be ki bre ki jongi bat lada nisham bakino ki chatkam ki ba ki jongi ki lala banle nginum ai trading nginum ai license or ye labor license chu ye ki bomde ki ye ki kam ki ba ki jaj bre jongi ki lala banle So bangin sim ya ka general discussion ngapen tip akmat ka yeng bang layok pedang ya ka zero hour notice naiba balajit trani ya ka ba lapha kopi syabaro ki member tiga ka penken mau bagat kum ka rule 60C jongga asaman Meghalaya Autonomous District Council Constitution of District Council rules recognized pasan huai
as amended, umubar umla ban discuss, but ngailat ye giwe part ki member bagini shimbenta, but ki persang penangkot kat bala namarindon saka buat discussion. La kumnu hapo 3 minit. Dia ngakerpan iki member bagin kan tik tan hlor ka phang ka bayadai kat kumbara puridak haka 0 notice. Ngakhot ye ba budget rani ban move ye ka motion. Under Rule 60C, I desire to raise this matter of urgent public importance as appeared as on local news daily, that is at Maupor newspaper, dated on 25th March 2019 on the caption, Lap ba INOC UCM Berim ba HS Lah, beteng ke jurip uranium ke company GSE hagi benta ke Tain Ramrai, sir. The motion is now before the House. Nilaban discuss benda. Chairman sir, ngakwa pan jing syai ba hatu ketua NOC bala penmi akan yang kau kubur kalong ke basisya ni now ia in charge. Ngagarpan ia i baya simbenta hak discussion. I ka brief discussion. Okay. Banagaliang ia in charge unsas note down katukan ki point ki badai kumki hakadur junga jingkali. Kenang ba iyo ban jumap sisen la dep ka discussion baro. Tapi nai ki jingkran jongpi IM in sa note down ki important ki ba idipan clarify. Te habang iyo Mr. Chairman sir, ya ketua jengmi kok kubur. Te bat kani ka sitiru ba ngayo hanga ngayo ba hakakat santarik u benai ba ar hajar kak kendai ha pedeng jong ka jing song shit jong ka election district council. Usiyam Berim jong kania council but secretary jong ka executive committee kila ai ya kania ka NOC syakania ka geological survey ba kien le ya ka geological mapping survey mineral exploration and research activities umdei tang hapo ka Tain Ramrai henrei habaro kawai ka jurisdiction jong ka Khasi Hills. Te kane ke kalong ka pasosi hado kata ta chairman sa namarba ngi dei kijat benri berit pat bat abang yoi yau dau yang kilakhang henrei penban kane ka council da jing yalamu CM Berim UHS la ki pensilor tumban yakine ki machinery jong ka government of India ban ailat bakin wat yakine ki marpok handau ki bolong concern ba khamtam ya ka health jongi ki pat nong song te kumtang akentu ba yo ia in charge ba un sim khai kanya kam but un scrap no sendon ya kanya ke NOC ke bala issue do CM Berim kubdai shipun. Chairman sir, kumadia simbenta halor kani habang apet ya kani ka NOC ke bala ai da UCM Berim ka klem sim la tho shai kedar ba kadai pang uranium te henrei habang ai ke NOC ni klem da tho shai kedar ya ujat mar ayu bang ilej ban leti sai ta githain la dei la da bandei hangne la shu tho minerals kamut klem specify la da dei yaw no ujat te kani ka pni ka jingma ka ba kila ban long na kaliang jong CM Berim ro ula sha pen lam lenti bakla te henrei haba mla ban bishar bha pade kalong ka jingma na kamta ka jaj benreu dengar nga yang hane nga super sha adu kata kata na ka banta kane ka NOC ka ba ai ka ba klem da tho shai kedar la ka dei yo no jaj mar te kam long kumba ngi nang sa thi sa Than West chungi ba baro ki bang tip ba udon utau uranium uba kalong ka jingma na ka banta ka jaj benreu bat baro ki dang yele persya yo tahi ngaru nga yang ne ban persya ya kane ka NOC ka balai ngam tip la dei hau no mar ndrei haba ka NOC ka klem kan shai te nga sngo ko man ong pa pen pau ka ne ka yeng bagi so persajur ya kane ka NOC ka bai ma karpat ru ya ia bin sha chu ba dei pej bar kham tam yo CM ba dei pej ka council ban sim khia halor kane kon sim ka NOC ba da yet bnya
but haba ai ono siru ngakerpa de council banda specify bah ya ujat ayu bangki ai khanang ba kanom yalam lenti bakla shano nakabanta ndai tang nam ta jongi ki badan ki para MDC hinrei wat ya ki pajbaru habang yu ikum kini ki no si bunsin ka yalam sakalenti ko bakla bat kane ka thaube kumang le i kot khubor baki ong ba kadai spang uranium tengim tep kadai ka kot khubor te hanrei habala wan ban complain de ki pajba ke badai na ka thain khalalong ka jingkit kli na kamta jongi ki ba shong hangni namar ba ka NOC ru kame na kane ka yeng te kalong ka jingkit kli ban ngasu ban persya ya kane ka NOC basobha na ka yeng ru ban pensyailem halor kane ka NOC ban ladala ban simkhia ban pendu sendon ya kane ka NOC kublishibun. Mr. Chairman sir, kublishibun ba pilailat dengan simbanta ngatrai la da pipet ba ngatrai ki member ki lakren ba kwa jingshai ban explore ya ki jaj mar khandau bakumno handreng ka e ka bang kwa ban ra ne le si ka isi ka don ka lenti ban cancel no ya ka ne ka NOC na marchi sen balapan bana election umla syu ban sim kano ka polisi thamai te imat la dangam bakla manga ka ne ka jing ai NOC jong CM barem kalong hadin balapan bana election si sen balapan bana election kamut ka isi kala along caretaker phimna syu ban sim kino ki polisi thamai te la da ka isi kam shai ba kidai ki jai mar khandau ayu bala ai jingbet la ai NOC ngasngau la da amsran ke jingshai ka isi ka don ka banta ka bakrau na mare kane la da skumbang sotho na kot khobor la da bai hadin balapan bana election hadin bala long ka caretaker tengah trai kata ka nomrem ka bobiang ya ki isi baka cancel shwa hado banayo jingshai ka mala raise ki member ba kane ka wan ban explore ya ki jai mar khandau ayu tang ita i point Mr. Chairman sir kwa ban bu Mr. Chairman sir, nakaliang jongaru kumu MDC jongka mokorat, latip sir, kemokorat kadon hapok Southwest, keba kadai kawin naki district keba, ya tlam bro sikata habiyade bat kani kaliang. Nakaliang jonga sir ngapumpau ke jong sukia, bani ibiang yakum kini ki jing tho, kini ki order keba mi napok ka isi, pok ka council ke jongi. Banang ai kum kita ki order ban lek nang juriap biang kita ki jingdon jung kita ki marpok khendau marpok ka konstitusi jonga bar ka district ka jonga bar kowei pi ke jing ki ke jing le naduk muno kini ki sang bahlang ki paiba ki penpau ki jing persya habede bat ke jing ti yo uranium bat habayade bat kani ko order kembong kini ki para member mene ngimtip jaj mar pok khendau yu ngawara angni ke jing sukia pat ki pajba boro sikata jong kani ka dong ka than ke jungi ngidon yu deposit jong uranium ba bobon bang thi phila yete boro bat nga subat ong ba wat tang ban yo ya kasurok ru ngimyo syu ya kasurok jong pajba nambar ba don tu mar pok khendau uba don ka jing persya na ki bobon ki nong snong jong ki sang balang bar kumta ter kabar ya de banti tu mar pok khendau bat ki pajba kenom sya hiru kumbalong menta jong ketika dong kathan banti yo uranium rei ki ki bang susi kalong ban ya si menta hangne kalong bawat ya kasurok bade banyo nak menta karoi kapar jong kadong kathan dung iladu namar dei halor kajing don jong ni marpo khendau ban ngangai skam sab hi sutho kum kaying kasaboro hangne ba ya kum kini ki jaj order ban pen ki phalo ya kajingmut jong perkhat jong pajba panbu ya kajing arhatin ya ka council jungi borok kawai bat kani ka council bat kani ka isi kaban yalam kaban ai ya kejing syania kabupurai pajba kan saduno nang ni sakmat kum kani ka ying kabang idon ban yate nam takriba ka jaj meriu kasoban ong ba ngidai ban kiar ya kini kejing penmi ikum kini ki order nang ni sakmat namar ba kum kini ki order lada kimlong specified ki jaj mar pok khendau kumalong menta kolong kejing masisha ya ki pajba nong susnong jongi sethi sepo ka Southwest kam tam bat ngangai skam bat ngadak rapat ya ke isi ke pemeta bat pideban ayang ka assurance hang ni pok ka house meta hakan ki yeng bom pideban penduk nok mador ya kenika order lara pim penduk ya kenika order ngamtip JU ke banjia nang ni khmat ke bakini ki pajba kin sashim ya ka action ke ba nakaliang juki kidon nomor ba hakini ki sngi hakini ki panai ki balalek no i ka jing ya ki hakki bubun ki rukom
tang nak daw jong kijing don tu uranium bat lada mi sakini ki order ngangai scam sadang bon susu kijing ki nang ni skmat ngimka bakari gajat merujungi kan don kijing ki kan don pedang kijing elek bubun bat kaladon kijing mensauru wat kini ki por kini ki benai baladap kan mar kata namka benang yu isu iki jingma ki babu ye ki pajba kan tam ye ketika dong katan gujungi ban kerpat ki isi soba ban weng no modor ya ketika order kebala ai do ketika isi keberim hapo kijing lam jo CM ba SS sela bala leino kublish bun Chairman sir, habania berapa ini ga zero award wara notice blawara di member po nopo ngaru num dan cuman buktian siang tangani marba habade ini ka isu jong uranium nakayeng po ajilam jopi ka isi badap nila rai dakwe kayeng ba yin khangi nu ki activities badai ba uranium te susu hadian bon ba sela po ajilam jogi ila lelang stage po mau thoba ban silno itu ki i benda ki ba kanika maheshwari la explore uranium tene beri diga NOC blog mene ba yo tengong ba kpat ki si ba kan pet bahan mar ban ese kiwan ban pan ban sodbe yu we ju mar dekle de uranium da de kum ta tengaru ketu ba de kansel ni ka NOC bla na de ka isi bla de ti tang de tai long jing pa ni jang sa chairman sa to na kalian ka isi Mr. Chairman, sir, hot kedai ke bersisha, bah ya kan ikut nosi, lai hak kat santri ubnai fab harjar kat kendai, but halor ka jingkren ke jong i motion ke belah move, rengkat bat ka i balajet, bat kumjuru, i bajab, i member nagaram brai constituency. Halor ka NOC jong ni ka GSI but ila jumut ro bangin scrap no ya ka NOC makum juru I member jingin nanong stan blakwa ban specify ba ya ka NOC but kamtam I member jingi bana po melim I balaong ba ka ni ka NOC la shuai hadian bala penbana ya ka election te makum juru I MDC na mau kerwat berpersyak beriban penduk no I NOC kumjuru I member jungi iba napok mau plang halor kani ka NOC ka bagila ai hang ni kamshai NOC ka belai ai te nakaliang jongka GSI ru kumba kami hapok ka long time menen kasngi kalau thok ba ka NOC ke belai nak district council kam dan jia dei bat ka mining uranium mining kabala pensyai da additional director for general and head of department Umut Raj Jarngal te halor kani kalong sisa ka phanga bang lekren aslam ba nadu domesiat tertering lekren barkani blakta sisa ya karib kejat benri kam tam nakabenta kumuni ujat mar hendrai kumangi hang ni maka jisai ka penpawi kalong bayam tahi ka exploration kalong nakabenta bauxite obade ore jong aluminium te nakaliang ka jong isi yang sebesar banyak halor kani balada ngilap ba kani kadon connection ni bar ka mining of uranium te nakaliang juga ka isi ini pet ini benya bat ngin penduk ya ka NOC namar kembal ajmut dai member jungi na po meliam wala ong ba hadian belapan bana ya ka election dien kinomla bana NOC bisar benya kata bat halor kata nakaliang juga isi ngin abron kam bat daleleru nginom ailat ba kani NOC kani alam syaka mining of uranium. Mr. Chairman, sir. La biang tu ni. Ni bikau.
kendiat nak ni ke jing ong ke jong EM in charge nanti long ba kam shai ba ni ka NOC regat kum ka yu ka bangi i kala shai ba oi iklam ka khlam long specific yau no mar rei kala shai ba ti long kum la ong i member na malim ne long nak liang jong i kirpat bang kan cancel no ya kini ka yu oi nak NOC ila jubam ba lada dega yabu ngam bat cancel no ni ton ICM Mr. Chairman sir, terkebeli sibun mengalak yok ni simat dalam mengenai kebentah hadian ba ngilak yok ke jing pensai ba ke jubab nak liang jong IM concern pada yang ni subjek dan ring ada ngau bang adang hak ben rapat sekendian. Ya kini ke isu mde bas ngau khia tang nak liang yate lani mde bas ngau khia tang nak liang jong ka district council henry bro ka ben riu khasi jong ka sung khia kini ke isu te balengin ya ngau pulai kata kani ke isu jong ki marpo khandeu kami ka por ka jinglong CM hi jong ba deng sela bro RC mo si ni kita gisnam ki alej ru kami ka por ka jinglong CM ki jong i mataru kami ka por ka jinglong CM ka jong i hi mata imat but khandiat ila Keladai ru kumba ongi ba Roni la isu ya kene ka NOC ru ha por ba la penbenaya ka election kini hi keladai ki jingle ke bangila ban ong ki bala long tam nani gala long mo gala long palat ken ki bom ya isu kat kum ka ki bom ya isu kat kum ka lenti te na kata-kata na kaliang ka jongi kum bala ongi ngi so khia te kam kum ba plio ihi kat hubor menin kala pan sai kum to ba nakaliang jong GSI ka ong bej ba kam day specific nakabenta jong uranium tenrei ka mut bej nakabenta jong ki marpo khandeu ki kren khamban yau ta ubak sai ubadai ur jong aluminium nata ki kren ba kinyo ya ka ki pensai ba ki kwa ban yo jing tip ka ba benia syaki jinglong sapo khandeu nakabenta ki nugi structure la kalong na bata ki dam ni ki building ni ko ta ter dekata bro khoi kade ki jing pensai na kalian ki jongki den rengas ngau thu sai pat bagi isu ka bayade bat ka jing examine ni ki marpo khandeu hapo gari jungi kaju jia kumne wada katu kasin ka beneng kongru kade da kanehi kelenti bagi yach den re wada kadon ki jing pens ngau thu bakla batang ka AMD ka bala abanti uranium den re kane ka wake agency kane ka agency ka bale kane ka company ke balik kene ka exploration ru ka jingmut ke jongkahi bantip ke marpo hndau ya kata ngimla ban len tena kadau ka jingtip jong ka ying ban nak benta ke jing nakada ke jingtip lang jong baro ngasngau ban kaliang jong ka executive committee ngin sim khia ya kene ka benta nginam hun tang jing yo i jong hi kot khubor ke jubab ke jongki ngi ha ban khot markhmat ban ya kren markhmat but lada kam syai lada kam clear kom jia kren ngakular hagaying bangin cancel tetang itai kentin khulai sibu in poi bara ka item kata kalong ka dinner discussion halor ka budget ipori sa stang khendiat ngidon do phongut ki ba kwa ban participate ka jing ka budget discussion dengan syukur part ya ki member ki ba ai kerteng kin par sang ban penungkot bala mentangan kot syai Mr. Elbla MDC by in participate. Mr. Chairman sir, happy day but ka general discussion ni budget dengan tu numsi mi opor marwa shop kado ka tu ni ki man happy day num ta kamtam ni ka degamang tingka pro system juga council haban kong Mr. Chairman sir ngai ku lei ka executive po jilam jogi CM ba tinwel dekhar ba di deputy CM dari page finance ki blora ni ka budget jong di system ke pemerintah nam ta kamang pisa jong arja ka kendai arpau tiang bang phai ni ka budget ka long se ka nakaport support la nang kiu ka jinglut tenrei ki jingmi pakla nang duna kamtam ni lei apa ya dei bat ki jingmi ba
kampung sana eju council kedai ka share na minerals di kumulong ba nakajingwan ni ka GST kalakta saya ka share ba bun juga council ba kamtam ni balakang duyong tiandai abang apai pat kidon ni ka professional tax bat kuwi ka share transport pat ki share minor minerals ba kumta ter Jadang don kiwe ki lat kinti ba nakliang ka isi kan thau ban kuno ban nangkatiu ya ka revenue juga council habang ipang lai kren na ka motion kabde ka department juga lan namar ang ijong nak support ba ka disubsil ka dai ka bayada ka kendo siam ten rei kumbagalong ba ngai ka question nimne la jawab di yem bodon burom berpikalan ba kani ka bill ban pelongan har ko mar kendo Baik kadi jaka puta jo council kadang don po gubernur dengan kentu isi berperkloy no bat habang ni ka landbil kala longkam te sibun ki bentang bala man le kamtam ba kentiu ya ka review jo council kumba phai tang we nuksai ba aret ba habang ipet nomor habang iphai ka kom bu cinto ani ban bu record register ki jaka ni ka council ni kalong ba pakaban mar nyong ba napo ka government na register jaka chu register nga documents ndai ka council di daun ban sorbi ba pentikna ya ka jin barki da shimi details ban pen scam pen syaji long try ten rei ini jing bu record idong ido di baret ba kat ba tada gini ki video jui ko ban register jaka ki lech DC office for registration office kisi odor ba he ba kanu kalong jiro non ye council da ngila kadu isi ba kan thau kila kilti kumno ban yo ban register no ke jaga po council ba khamtam le ba ki bank ki kumta ter ki nyo ba di thono ye ka land record ni karam register juga council te bang iphai sibun ki nakaliang jong ni forest ko baglong maka ki babun labang no si laipo anak kispa la pet la jingo na council beli kau tam te la idon kami ya ka forest department bahkan na perhan kam tam ni le kidon ki plantation juga council ki ba la babuan ki ding ki mdon shu te nei la dei ban thong na ki we ja jin thong ki balong ki ban penmi ri benu ya ka council ko ki robar ko ta ter but ba lomba joni ke ba jing thong ki robar ki ki we ki ja jin thong ki cash crop kala ba kati we benu juga council but susu banang mang ka psa tengka khamtam banang pun bah banang ketu yibre ken pene diki klau kita mar kembalong bang i ba sipon bang yo jing toy lomba ki klau kumala phai ka council ka don legit fu bat la don ka an ban kumno ban pelong an ni do ai kan bat ka don ka institute ban na kham penjana shu i ka ai do kan bat ta lada kan ni jipre jo council ki don chui klau ki tap na ni yo te ki kan ban ini long jing kedop tang dia masa chairman sir but abang iphai ka yo market ho chidan ki kumbalong kemai ni ka jingren jongi deputy sem budget speech jongi bang kadon tang yo nonsen ba ka yo sorry yo la ilkot ba ka yo berni te kumbalong ba nglai il ma ki por bade pe isi la ban pri ka yo nonsen hatu ita ka yo nonsen ye la he ba ka yo but la don nem ga jingmi na ta ki yo bat susu kidon ni ki share ki ba ki ma ba per ki ban siu la ki dei ki yo kur ni ki yo hima ki ba siu council la ki wan nem ki ni ki share pa ka yo ba per ba dei ban siu ka council kat kun ka to ka management and control jo market ba don ka ki regulation jo ni ka council te ban pelkon mr chairman son bagi dari bekwam cibenta ngai ba ni ka budget speech blong ba ban penklain ni ka cultural tourism menchua ngai ba klara iknang buram jika council ba apa jilam jo pim sa chairman ba ina pelong itu komunit festival ba klara sisa ya council ba ngi sisa ki dustur ba per jong kani lum khasi jongi lomba ka to festival dan rei matala bon snem kamsin modon mata ka do ni snem kamsin modon chu
te da kentu ki isi ba lak nu ken dei ban pelong biang ni ka mun festival kham tam nei habang i phai te ka heti choi ngai ka jiplut na council la buon ba bat jite da kladon ba yak tai jakaru la shu sha na le ka hima ban tei ka council le ka heritage village ban pelong ye ka ban festival na ka por sha ka por te en re ka ba ka long manta ka tei ka heritage village ka la long ka jing i segment nomor ba ba pet i ki yeng ran tai hadu manta midon kanunu ka jing panbai ki ti kala long ba na liang joka hima mo phlang mar nga de na thi ka jaka ban ka mi khman ka mo phlang di ka susi ka hima ba ngaru nga song chan tai ba kala pelong i ki rong ba jong no ke kami ban khonyo ba kila sha ti ka ba sa te heritage mar i ka jing abum akit khian le ka council ban panba ban sumari te ke jakang te si nomor ni ka jis puong ban ai ba council kan yo ba sna tu ka heritage tu kan long ka atak ya ka lau kentang badan mar khap kan de lembar lada kalong gumte kan ta sibuan ba kan tam ke pesni do ya ka te ke jaka kan tam ba de ka badan kalau kentang bala long ka jaka ba pau nam ba bla khring ye buan kinawan joko kai perthei te kita long jing patpan ole janga bas chamasa ba chu buan ki bata shwa ban chong ba phai ka council dan kam mat pen khlan kham tam ya council labun nak liang kumnu ban pet ya ka convenience ba kham tam ni ya welfare jo ki staff ki officer jo ka council labun ki liang nomor ba lada angi don nginu jitmu ban pergiu ya council seprang ni lada angi impak mat ki officer ki staff nomor ki kilong ki kinong telem dong kinong ya berap kham tam ni kinong penolong ki skui jongi te dan kam pet ya ka welfare ka jo ki ha jo pot wat aswaban song marba damar komiti member bangi wani council ni senji ba mari rong tai poget soban rung nomor ka di bumyo ka parking ba biang tira se bun ki member lain mar mo ko malong ala ba angi ki don ki ki member ki ba logi member council dei la dei ki em ki wiwi ki badan ki si ki yo lagi casual driver dei ko ki member jong council kim don ka sul ke driver ya wanya hi kali teng teng la i long bia kin mar mi ot pnyeng ba ban mi se slok ro te se la da cho ban mi ro la ban wa cho ban plat ke lip sa blok tinga kerpa ye leng ga isi kin pet ban le ga parking ba ki kham tam gi ban kan long ka ban pen long kan pen long bia ya ki member badam brom juga council ban wan sri po kham tam ni position bom ta te itai long jinga jibut yang le junga basa semantra bat ngasoban ai khobli bang sin ye isi bang dak tu ba kan thau kelak lenti kumnu banang penkhlan banang penmahai ni council mar kajing khlan juga council ke songa ka fund riban thau kelak ni kumnu ban rizik fund ba phai kam tami ki nak leng bubun mo lagi ka trade ka enforcement bakom ta ter ngan dak tu ye ki yam charge ba ki isi ba koi kira penkhlan ni bentai kham tam le ka ba kongsan klom baniada ye ni ka hari kasih biaya jogi kham tam le ka ban penne scam ni ka hok jogi nang so so ni ka jogi karilu phasi jogi ba chong pot sam ni ka hasil satan bas desi kontrol ini long ji pen paun ga juga bisa cuman sa besibune Kongres Dikarpuri. Mr. Chairman, sir, ngai kublai ya pi ya kajing ailat ka jong pi yang aban shimbenta hagani ka general discussion habede bakani ka full budget 8000 khat khandai arpho ti ngai kublai ru ya i CM bad ye deputy CM ki balala banwan ra ya kani ka budget hagani ka session ti nakaliang ka jong aru katu kadni ngakwa ban ya ai jingmot lem ban kumno ba nkam pen baha le se ya ka council bad ban kentiu ya kayo ka kot jong ka council hawa ngayu i hakane ka full budget kalong ke ka ba gajing mang kalong ka babiang re gajing pet ka jong hi ngayu i ba ka babon hi ka de ka ban siu tulop ye ki staff te kaduna bha habanya phai pat chabakum no pat ban wanra ye ki scheme ba pher ye ki projects ba pher bangin la ban generate fund mo namar ba kadon ka fund constraint na baba duna bhasha ka jing don jong ka fund ha ka council tiang ka leng ka jonga ka we ka banga kwa hangne ka bangan stress bangan ban ba ngidei ban pej benya bha ya ka leakage namar ka haba ka don ka leakage te
kaduna ka bangin la bangin generate fund ti kawai banga kwa ban ai jingmut bahang ni ka de habede bat ka professional tax ti ngayui ha ka budget ka ba ka jing ka collection ka jing krong habede ba ka professional tax ka ladang kiu tin rei ngidon kam ban generate fund ngas ngo ba ka ni hi ka department ka long kawai ka department ka ba ngila ban generate fund ti ngakwa hang ni bangan chu ai suggestion khandiat habede bat ka professional tax mo namar banga iba umde banong balik sebakan bangin don kata ka leakage haba ngidon kalat kalenting ide bangin pej benia bhang kawai ka banga kwa ban yu hang ni ba kum hagini kisning yu I shisha ba mo kila bon kine ki hostels ki don kine ki guest house ki balami ki lalong kum ki mushroom shisha kat shaba pipai ki bon ki guest house ki ba kat shaba pipai ki bon kine ki homestay ki bon kine ki hostel ki ba kumbang no man la ki locality la imat la bon bhai kine ki hostels but khamtam kine ki guest house te kumju ro ki don kine ki agencies ki ba pher ki companies ba ki wan hagani ka jala ka jongi te bat ki ringkat ba ki staff ki jongki ti kawai ro ka banga kwa hangni ka bale se tip ngam tip na ka department ka long awareness na marba mo ba pin phai ha be dei bat kani ka juk mentaro bong no ti ki babon ki la be mong no mo ka ba ban sumar ka met ka phat ki ban kilan met kumbong no pin babriyo yala dia ti ki beauty parlor ru ki la bon chisha kila jale shisha hakani ka jala ka jongi each and every corner kila don ki beauty parlors mo tengam tip ba nakaliang ka department ka shimne mo ya kani ka professional tax ne kinin makani ro ka de ka profession te kani ka de ka jingai suggestion ka jonga te bat sa kawai ro banga ko ang ne banai suggestion namar ba hadu menta ngai ba ki lawyers shisha kim ai kim sio ya ka professional tax te ka de ka profession te ngakan mga kapor ka banga labat mga ya kani ka department ro ngala tho sha ka Shillong Bar Association ro ngala tho shaka dekani ka court ka jongi chani ru hendrai hadu mentang iba ki lawyers hi ki kentai ban seu ka professional tax tenga kwa ya ka isi bakan chimkhia bhai ka ne namar ba ka num don ka leakage te nya phai pat shabedei bat ka forest department ru to I member badan buram na po mau plang ila ai ki jimbut jongi te ngarung anum shimi kapor te katukan ni hinga shukwa khandiat abede ba ka forest department ru te ngakwa ba mo habangi bon ki plantation ki jongi te ngin shu e ya ki kumturu ba kinong baran menum dan jingmi inrei nakaliang ka jonga ngaong ipi ba ngakwa ba nai suggestion khandiat hangni hini kisngi ba ki bon ki breu ki la ya be ya kini ki fresh flowers mo ka chabale badi kini ki sentiu ba em kini fresh flowers ru kila ador shisha bat kilong hi dor ki baram te ngai suggestion by kini plantation ru bling in chui kum tu ngini wa de kilat kilenti ngini thung no de ki fresh flowers ho ki rubber plantation ki ru kila don te banthung rubber ru kala judan ka bala mo bala pro kadan ka proposal te nakaliang ka jonga nga kwa bangin don ki nursery ru lada bala banlong ngini wa de kilat kilenti namarba mo nga iba dan kam shisha ka bangin generate fund te nga sngo banong tangkata khandiat habay day bat ka forest department te nakaliang ka trading along ka trade ru habay day bat ki license ru nga kwa ba mo baday ban khmi ban pej ba ba kanum don ka leakage hangno bad le se ba nakaliang ka department ru ka di ban pej ba bnya ba num day ba kin light ba kinum one ban shim ya kita ki license te khandiat hangni ru abai phai shakane ka administration of justice ru khandiat mo tingi yu mo ka jing yo ka jongi ka de na kitu ki court fee stamp ter te kani kampat biang benong ba itai jing yo te hakisnam gi balale ka district council court hi ka ju issue ki ni scheduled tribes certificate te kani ka wairo ka bangila ban generate fund tenga kwa ka isi bakan chimkhia ban review kani ka case ka ba kumno biang ba ka district council ka la ban issue ya ka scheduled tribe certificate namar ka nehi ka body ka jong ka district council hi ka authority ka bangidon ka authority ban issue ka scheduled tribe nang tay na po DC office te nga kwa kani ro ba ka isi kan chimkhia te abay phai pat khandia changini ki toll gates ro ki badon ki jong ka council de ban chimkhia bha de banong bale se lada ya ke penya de department ne haba aili se karu te kaniru de ban chimkhia ba kanom don ka leakage hangno ru
Te habaya day bat kani ka youth affair nga iba klamang ye hang ne hapo kani ka budget. Te hakini kisngi ngi kum kinong mi khmat rumo ngi kwa hiban kanteo ya ki khon samla. Te ki khon samla ro ki bon la ki jong ki activities ki jong ki ba kanteo ki youth jong kini kisngi. Te nga kwa khandiat ba ngin shimkhia lem habaya day bat kani ka youth affair ru. Te nakaliang ka jonga so ba oi le se tangita hi khandiat ibang kwa banai jingmut ya ka isi bat ngai ba hakisngi kisne banwan ba ka council ka jongiru kandang kiyo ha kayo kakot ti tangde kini ki kintien kuble shibun Mr. Chairman sir. Ba Rondi Viling do. Mr. Chairman sir, kuble shibun ba pilai lat yang aro bangan shimbanta kenika budget discussion. Te kawai kebangan suban biang kalong ba hot le se kadang dai ki si ke batmai te henrei ngakwa ba nang ne syakmat abonra e ka budget kan long bai ka allocation kan bai tik namata ki specific department a portion ka fund bangin nang banyatai kumbalong ni kala sulong lamsam ka yangi bantip kano ka department la patmang katno kano kami katno hot ngi tip kadon hangne henrei kan khamsuk iki member la da PI non aku budget speech, aku budget speech jong deputy CM bade in charge finance, namar kene kade ke practice ke benaduk mencuah kene ke yeng. Tengam tip dengan pet kene ke budget speech jong deputy CM ngai bela syuai lamsam. Teka yangi bane suntu, yangi bane discuss, namar banginang ban discuss ya kine kike. Te kidon bon kike kibangi hap ya taib ha. Tengah try bakadang dai ke isi ke batmai natrai kidon kini ki department kum ke ilaka ngidon kamban kampet bah namar ba natrai ka wei ka mandate jong ka KHDC ke dai banang penjanai nang penbah ya ki ilaka jungi bangapet kelalong senjor bah namar ki brio ki badan ka bor ngapet Mr. Chairman sir teng ya ka kur la supan kala tang namata badan ino i interest lapan kelano kidon kikur ngan ong pi hapo mlim kususi kibidon tang nyo praye tang menyo menteri lesi lane kidon keno ke jingtmu ngaso ka wei ka bang idei ban kham ya shimkhia ba kadai ki ilaka ka baar nga ong kadai ka forest mo kumang ila kren ka niki sngi baladep ba ka parthai bro ka wei menta ka ki jinga kren hadu ba kiladon ki conference, lodon ki seminar, ki banyak keren kumno banang pen duna ya kata ka jingkala ke mariang ke jingkala ke sunbeneng, lane kata ke climate change, ke bakalawan ra kata ke global warming. Dengan skong muka dis council ini ide yui benta bangi hab ya shimki aba ke badai ba ke klau ke betap namar ba ke sorkar jela ka don bor tanghapo 100% na ki klau jong ka jela jongi kat ba ka dis council pat ngi don bon ki ngi khambon ka jingpet ya ki klau ki batap hangne te kawei ka dei ki laka kawei ka dei ka forest bat ka bar ngapai kawei ka dei kane ka civil works but development ma civil works and development ngapai kamdan ka supervision ka bobyang nan chuai nuk sai ya pi ba hakine shwa election lalap ba kidon ki scheme kat kum ka RTI bangiyo layo ba completed payment paid in full Mr. Deputy Chairman sir ngani tho EP ba menen ngadang yo ka telefon na kinong panya sinong mong panti badang tablet panait ki PS system dang menen mi chisngi denga sopla ba ki officer ki ba certify ki ba verify itu ki bills kat kum ka RTI bangiyo ha ubanai beningkong menta usnem arpulai tarik ubanai menta ubanai beningkong menta usnem kat kum ka RTI ngiyo ba ki kam lada pendap ke payment la sio in full kat bang adang yo telephone call management baba dangwan pendai KPS system menta hamo penti ngani so ipi kata ka sinong rudai hamo penti dengan snow ba kene ka department ru imat kalong lax ba ngamtip
balik si kadon ka pressure na ki MDC na ki EM ne tambah handai ngaso ki officer nomor kadwai ka accountability ka responsibility ka debat ki officer telada don kum kita ki pressure ngatarai ka bagi pan na kijing tho na ki EM na ki MDC nomor ba kin like eladi na kajing da don kano ka ba ke inquiry ke investigation bakin light na ka no ka jing sha shim action tengah ngau kita Mr. Deputy Chairman Sir ka ba ngihap ya pet ba kani ka kemo ong pi kani ka civil works and development ka ba pinda pet ka pisa ba panmang bat ka kam batrai kam hap hanu wat ngi ngi pet da ka khamat klem dara ki jing thau ki jing wo ring ngi pet hi ka pisa bat ka kam ba pantrai kam hap tengah so ka long ka jing penserwa ya ka pisa jong upai ba namar ba teng la shuya light ya kita tebat mengakwa ban keren ya kene grand need for protection of tribal land and interest na so ka mandate chungi kade katahi ban ya dai ke jai ban riu chungi khandau ki shap ya ki lom ki wa ki cloud ki batap chungi tementan la de bu ke jingkali by ka labor license la show outsource hoi na so thu ka bon ke jinge jong ka council kuma ka manpower kuma ka ne katai tenring kata kamde ka daw bangin IT no shakiway ki agency banle kumi kini ki kam namar kamda dai kata bangin ai labor license baniyo baka ka council ka nyo revenue reka long ban te lakam ban perking ya ka jingwan kerthep jong kini kiwi ki jamri buat kai ka bashipting ka long ba habaki wan trei wan kata ane ka poisnon pat sa ka shongkha shongman te la don ki an ban perking tengah terai ni dei ban penteri kamai kita ki an ban ya da ya ini i jai ban riu jongi nganum ong shu i batang sitro ngaterai la da pishim ka jingbun beriu kari India si hajar laispa million malumala tamne duna ka jai ban riu khasi jongi tang khat san la si million siteng te la da mangi ki badai ki badon ka jingkit khle ngim sim bhaya kane ngaterai ini khat san lang hakui ke sing sopoi kumba ong umbulung susu tham tangkinong tong bakinong tho dieng jongnore ngan chu IAP ka we ke jingja ka baja manakani Tripura habaya khi ya ka to ka CAB kaladon ka jingye ya persha kumalalong hajla jongiru ya ka to ka CAB ba we u samla rulum no Tripura la syasiat balara hospital Ngiyo pulih ikut khobor ba uklam sya ya ukpa hadu sitayo malipeyu. Dah hadin sitayo ngatrai ka don kejingkran suthu na gebahiyang bahasam ba uong ba ukli ukpa ya uta ukun ba syasiat bala mensau batia hospital balai mem sya nga bangan wan pet yeme. Uong pa ngi kitrai lum ngi kitrai ri kitrai muluk mentang ngisya siat, ngisya lebeng, hakiwe kijai benrio. Pi leu hakapor ke bakhamun syua. Ngam kwa bakum kata kapor kan wanja urlong hakajai benrio. Jongi kabangin sa sya sensyar hakiwe kijai benrio kabangin kelare pai. Kumulakaran away member napo mairang. Kani kadai ke silent invasion. Tengah ngong ngihap yalong ki ba petngor, ngihap yalong ki ba perking. Hoi ke council kumulakaran i member na po noksken ngidon kam ban kentiu ke yok kakot tama omdai ban bu ya kajai menriu hakajeng ma ini pet ban penkiu ke yok kakot ndai umdai pat ban compromise lani ban pet bangin bu ya kajai menriu hakajeng ma tang ban penkiu ya ke yok kakot ngasngo ita mas vice chairman sir but ngatrai kani ke badai bat kiwi ki benta ngasai shimenta cut motion te hendrai kabadai bat ngakwa ban ongru ba imat la don kam ban kampet ba ya kane ka administration ru ngatrai ka long ka ba kongsan bangin pet ba ka administration jungi hangne kan khamlong ka ba janai ngin kam streamline ba kar kom trekam kan long ka ba janai hoi ngatip ba kibriu jungi kimdei ke baduna na kiwi ki jai benriu le sing ngi don kam ki orientation program ngi don kam ki training program ngi don kam ta terter ban pet ba kar kom trekam kan long ka ba janai mar la da pipet mo pet chua tang ini i budget speech hangne lalap badon jingduna ba klam da panmang opposition
fund separately ya ki department beper. Tengah sengau kita ki bangi day banyak penbait namar ngidang syua sedang mentang ngidon sansnem ke mandate buluai paiba yangi nalor bangin peit baniada ya kane ka jai banriu chungi ya ka ri ka kijakai putai chungi ngidi ban peit ba ka jing trai hang ne kan kham janai kan kham long transparent le sin da thungkam thungjam bakin don no da kita ki interview ki batikna kamot ki balong meritorious ki nyo ban appoint kam dei bandon kata ka nepotism ka ba tang badai bahayem hasam ba itu ba ithau ngin syathung matrai ka dei bandon da ko tengah sngau tang itang ane simbenta Mr. Deputy Chairman sir da ba karpat ya ki isi kin kham simkhia ba ngapet ki danglong bon ki badang ya samla mo young dynamic tengah try ka contribution ru kan long ka young dynamic komba mapi u Deputy Chairman ru Sir, pidang day yang dynamic ngai pingai lam ya kini ki isi bangin kami penjanai bagi pai ba kin sohun ke jing terikam jongi hakmat pai ba kan kiu kata ka buram ke ijat bahwa ngidon sisa ke jengkit kle ban penba ya kini diskusi tang ita Mr. Deputy Chairman sir bless you. Deputy Chairman sir bless you ya kini kapor fi island Kendiat kumanyo alat banyak discuss ya kani ke budget speech ke jongi. Kendiat katu kat ni ngarung aku aban ya aji mudlam ya bangi pej bangi pule ya kani ke budget ke bangi layi. Ke bangi kong ya bangi pai na ke General Administration Department ngalayo i berbor bat ngalabu jing syak we ke jingkeli namta kani ke town committee tenrei kam syam lami. Dan hang ni ngayu iba kamdon ni ye. Te kai ka kamram ka jungi hato ngasukwa ban kumba ka district council ka don benta ki town committee. Te balai ngimla ban sedang no ban bu no ban jet no ka tu ka ni ki town bangin sedang ban le ban form no ya kini ki town committee ki boper. Kai ka jingkong san ka jing don kam jong ki town committee ka long ka waste. Ka ni ka jabok ka jaban ka balas sedang ban Bo pathar ke penjaklia ya ke mariang borok ke wei kalalong ke isir kai hadu kata-kata teladana kan yang jong ka isi ke jongi na kan ke council ke jongi ki don bun ki bun ki snong ki baladai ki nongba kemong wat ki district headquarter ro ki bompat don ya ke town committee te hatu ba kana kaliang jong ka council ke jongi ngimla mo ban form no ikini ki town committee bar ha ju ko por bakin light na ke jingjaklia jong ke mariang ke bala penjaklia sebab palat kat sebagai pai. Tekani kadai kawai kajing ai jingmut kajing UI kajonga na kaliang jong ka town committee bala idon kam ban page na kaliang jong ka council. Hakajuru bagi pai ha kaliang jong ka revenue buat budget. Ni page hang ni ya ka kawai ka banta ka fish farmer and pisciculture. Ha bagi pai man kapor kani ngi kalong thali barbor. Harai habang ipet padai kinong kwai gibadon haka jela ka jungi la isir kai ban pet. Te hato ka district council jungi kamla banyadon bentalang bat kini kinong kwai ki jungi ka balalong ka balong ka wei ka jiban generate ya ke income na ka benta jong ka council ka jungi. Ngala sngo ban ai jingmot ya ka council ba haka jaka ban ngilayu ibon kini ki jing sna building ki ba fer ki ba arklor lai klor ki ba la ima ban pet. Harai ban pele thiet ka wei ka lum ha ka wei ka jaka ka penthor ka ban bu no da ka jaka ka ban da bu pung dok ha ka jaka ban bu da pung dok ha ban bu no da ki ni ki bala pek ni ki chokidar ki labun te henrei ki chokidar ki labun ka jaka ban ri to dok ha ba ngam tip ka don hai te ngala sungu don kam ha jaka ban pendut than kat ni bat ka building system bala sna ka la ne te balai ngim sna thiet da ka wei ka jaka na ka banta bandon no ka jaka ban rio dokha berhakaju ka por kidang kwai dokha ro ngatrai gin subang man likwai te kani ka ka jing ai ka jingmut ka jonga na ka liang ka department khnang ba kam dei ka that department rei kan long no ka department ka ban im ha kani ka council ha kini ki sansnem ki ban wan menta te ka ju ka por ka so pon ong ba ya kani ka labor license ngi i ba kumba ong la outsource but ngi i ka don ka jingduna ha ki staff ha ba pek Malay la ban shuai no da ki on contract basis ya kini ki nong trei ki badai hang ni namar bagi ka haba ai contract kalong kat kum ka jingyo na kaliang jongka
nak kalian jong kan ka labor kam dei ban sikta ya ka pisa ka badai jong ka council hendrai ka ban mi bait na ka ka pisa ka ban mi na po ka labor department na ka jinglom ni kan yo ban ai kam ya ki katu kan ni on contract basis hapo kan ni ka department hi baraka ju ka por ba kanang pen klan susu ya kan ni ka department kata ngaso kuman ai jingmot hang ni hapo ka yeng bhi borok we ka ju apa ngi page ya kan ni ka trade aso ba ke enforcement kila trace tom ngayo i ba na ki por mon chwaru ki trace tom ba na ka poliang jong ka enforcement jong ka trade tengah so kuman nang pen klan susu kumang i ka jingma jong ka judgment reu ka nang up laba kini ki trading license bat kan jingwan kan tap jong ki wave ki barjala ha kaliang jong ka kamai kaji ka ban kini no ya ka hok ka jongi ha ka ba ngila ima ban page te kani nga ong ba sobha banang sim khia susu banang pen klan na kaliang jong u ro ulakular ban sim khia kani ngis ngu komen haru kata-kata ya kerengit skam ba council jongi lamba ka jing la ju kini ki arteli ki department kan yada ya ka judgment reu ka jongi habangi pai pada sekalian jong ka education ngai iba bun sin hani ngi page ya kalian ka education ro borbor kalong thli bat ka nesa kaju si kaju handrai ka ka kamram jong ka ne ka department hato kini ki kot ki balatho jong man uwei po wei unong tho hato ka council ka jungi kam yadon bantamo ban page ya ki kentien khasi ki ba hato ki kentien khasi ngi ong kane ka jaka ban yada ya ka riti ka dustur ka jungi te hato ki kentien khasi ki balatho hato ki kot ki long ki babiang ne am te hato ngi la ne am ban bu da kita ki expert ki ban wan lam ban page ya ki kot khasi ki jongi ki balatho hato ki kentien khasi ki biang ne am habangi penon kam namar bangi phai mata ngios ngau ngi kran khasi tangpa buon ngile ya kalah gar kom kren ka jungi ki kentien ngim ju yo shu ki kentien ki bapura ha gar kom kren ka jungi bar habang ngi tho kumbang ngi kren ngim tho shu kumbang ngi dei ban tho kat kum ka kot ka badai ban tho te kani ka jing ai jingmut ka jonga na kaliang joka education department bat kum juro habang ngi page ya ka sya kani ka MDC scheme kanero de ka way nga so ong baki department ki ba page ka MDC scheme ba sobha ba ka MDC scheme kat ka por kala de ka lunch break kara baji ngan extend khasan minute tengah try nang yo himar ar minute ki basa ringut tingik pelengkot ka bala ma ka MDC scheme te kani nga so ong ban ai jumut lam ya council hibro ka way ngam mi ka isi ba kamdei ban long lengthy process palat ya ki nong lek ki nong wan habang ila don ki branch ki ba fer ha ki hanong stoin hamo korwat ha ki branch kim don kam ban wan ban hawan sain kot wan sain slan adu na nong stoin ban adu na thiabari ban wan sedu silong ka bai lut ka bai sep kala jenjar adu kata-kata tengah ngej ba tang hanong stoin ngila la ban pendap ki kam ki jam light no tang ban chim ya ka check kin wan sim nang ni na po silong te kata ka di ka we ka banga katuk ni ki banga kwa ban ai jingmot kublesibun ba Charles Marngan Mr. Chairman, sir, Kublish Bun, Island yang aru on discuss yang ni ke general discussion lor ni ke budget. Persang ban penengkot kat bala. Ngadon kat tu ni ki benta ki ba nakaliang jonga nga UI ya ki jing don kam ke ba nakaliang jong ke council ke district council ke jongi ngi haban penek pensa. Ngi keren surum seneng bat ke ki jing sisa ba nang ni ngila ban bat ya ke riti ke dustur ke kendau ke siap bat kumta terter. Tehang ni ngadon ban ong kenyan ngidon kawai ke department kategori ke arts and culture kini ke arts and culture ngi kedai kawai ke ba don kamha ha ke ban pentri kam ya ka ke bai hapa bat ka riti ke dustur ke jongi tingi don sibon ki cultural dance ki jing shat tenrai ke jongi tingi i kumba kini ki jing shat tenrai ke jongi kan nami kisngi kilanang jano tingi sodon kam ba ngi haban penek pensa ya kini ki jing shat tenrai lakalong district wise la neh kanok rukom pi gawai ke ba kwa ban penpawang ni tang ha bohoi jongi hari bohoi jongi midon dagi khatli te apo ka jurisdiction jong ka KCDC ngai ngai ba kidon sibon te ka babot nang ta ba de ki traditional dress ro ki ke ba ngi na kaliang jong ka council limat ngi habban simkhya ba ban penek pensa ya traditional dress bat ka babot
Hapok ke KCTC ke jongi kidon ki school. Kidon ki school kiba kidon ki shnong kiba menang bankan kasih. Kum kan uksang an IP ki shnong mikir. Haka konstituensi ke jonga kidon kini ki shnong lalung tiwa. Kini kemenang ban keren bat hak kasih. Timat keladai ke por yang ke district council haga ba ngin penrung. Ya ga ketin kasih hagi ni school ki jongi. Ban thau kilat kilti ban penrung ya ga ketin kasih ga ki jongi hagi ni school kiba kidon ki wei pat kiba menang ban ken kasih wala ki dei ki try right ki jongi. Tiga bubut nang ta pada yang akwa banakaliang jong district council imat keladai ga por yang bangin sebut mentam gajat kan. Ngimong ke HREN yang CHYNE. Tenang ta kum kajai light plang, ngiong light flang, ngibu do F. Dok kurut ngiong di krus. Ti kini ki ngi iba keladai ke por ngi kum kajai benreu. Makadai ke benta jong ke district council ke jongi ban penek pensa. Ya ke spelling ke kum puledak. Kasih ke jongi. Ti kini kedai ke jing kendiat ki bangang kwa ban wanra kini ke por nak liang jonga Mr. Chairman sa lengkot kini kita ke bang aku banora kini ke general discussion kini ke port te tang kini kendian kublisibun. Kendian aku ban nomor ini tentang hadu kasar minit kan haban clarify nak yang ka isiru nomor ngapai ki babun ki members kelabu jan baru khoi ki gran pidan court motion ngathai pidang yo ka chance ban participate agi court motions de kitu ki bom yo ban sim benta bah ka budget discussion pila ban participate no haki commission kalong kaju dengan try ngan island no ya ga executive committee bahkan pensyai hingga debat ka budget discussion. Mr. Chairman sir, saya sin pat ngapen pau ke jing ai kublai ya ka syuki ke jong pi ya ka ba piyo ban ai ya ka ni galat saya sin pat piyo ban keren khamtam ha ka bai dei bat ka ni ka budget speech ka ba ngila yo ban wanra halor ka jing mang tingka ka ba pura full budget jong snam arjar khat khandai arjar arpho nga penpau ka jing ai kublai ka ba kerpang ya ka office legislative ka jong pi bakat kebala pila yo ban pentulun penbait iki kam ha ka bede bat ki kot kisla bat ki jingdon kam ki babun na kaliang ka isi ngai kublai kerpang ru na kamta I deputy chairman Mr. Deputy Chairman sir penpau jing ai kublai sai sin pat EP ha kani ka kenta ka bamenta nga ai kublai ru ya ka executive committee ia kaba kila la ban Krishan lem hakabai day but kani ka budget speech but kumjuru ban penkre kelumlang ia kani ka full budget jong news nam arjar khandai arjar arpho tenga ai kublai kerpang ia baro ki dekhon hakani ka por shwa bangan jer keteng iki nga ai kublai kerpang ru namta ki press ki media ki ba long ki jingking namta ke jingtip jong ki pai ba jong nangni na po district council ban penpoi kilat pathai khubor she ki pai ba te bat ngidon ru ikiniki live telecast kebala penkret na du kasngi ke basdang jong kani ka dorbar bat kani ngalak banong kani ka sin ka meningkong let's say ke bang 4 ju penkret kum kani ngasung ban ai kublai ke office jong chairman balala ban penbit penbiang wat ya kani ka bentah te nga penpau jing ai kublai ke bakerpang nakamta I MDC nang te na po mauplang iba lamplang bla belai shimenta hakani ka budget general discussion nakamta I Congress Kharpuri I MDC nang te na po nongshken nakamta iba Ronnie Lingdo iblong MDC nang te na po Meliam nakamta iba Gabriel Walang iblong MDC nang te na po Nongstoin nakamta iba Charles Marngar iblong EMDC nang tinapo Mohati te sai sin pat nga ai kublai ya kaliang yatei kini kit khot ki blai shimenta
kabalong ka jing ai jing kren le se ka jing shimta jong ki nakamta ban pen bahas shu ha ka bai dei bat ki jing ai jing mut ki jong phi nam ta ka jing pentrai kam ya ka ne ka budget te nakaliang ka jongi kumbala pensngo ha ka ne ka budget speech ngila fokus kat tu kat ni teli ki benta ki bakham kerpang bat dan ru ki ba let's say in cyclen ha ki kot motion ngi nakaliang ke isi hakabide bat ka sensyar ka khadar hapo ki it ki hima ki leadership ki simship ki sardarship ki wahadadarship bat ki shnong ki thau ngi danru ka jingthmu ba nakaliang ka isi ba kanla ban re-examine ya ka village administration bill 2014 let's say ya ki nunu ki hima ki nunu ki ilaka ki bampat dan ilaka jong ki an lani ki act lani ki rules ya ka ba ngin le ka badan kam nakam ta ban pen khlan ya ka sinshar ka khadar kaniru ka de ka we ka ba ngithmu ha ka ba nakaliang jong ka isi kanile kat bala hakabide ba kini ki jingdon jong kini ki acting chief haman ki ilika haman ki simship but kiwe let's say ki benta hakasun sha khadar bangin yo no ye kita ki chief ki bapura te hakabide bat ka kam jong ka building bylaws lane ka jingpentrai kam ye ka building bylaws da ka sarkar lingba kamuda kaniru ka de ka we na ka issue ka bala khi bha ka ba layakren na kapor syakapor nadu kapasedang banmi ya ka notification nadu snem arhajar khatsan te hakabide bakaniru nakaliang ka isi kala persyangkat bala ngasru ban ai khublei kerpang ru ye em in charge ba polling do ibalawan ra ka jing batai ka ba kham ka jing ka reply ka ba kham janai min shisngi ya ka ba ilayo ban wanra ka reply ka bede ba ka motion te nakamta kani ka ktien khasiru kaniru kade ka we ya ka benta ka ba nakaliang ka jungi ka isi kan yai budien da ka bangin ya don ya ka jinge trailang da ka jinge jan bat ka sarkar jela ya ka ba ngin yo ban ya kendu na ka por shakapor bat sarkar jela ban pen ken mauru ya ka sarkar hakabide bat ka jing don kam no kham kloi ban pen urlong ya ka ktien khasi ha ka khnit ka ba phra jongkariti sinshar jongkari india te hakabide bat ka jing jong ki pai ba ki ba shong haki khaput ru ki bahap ha uput usam jong ka meghalaya bat asam let's say ka constituency ramrai ka constituency mohati jirang bat kiwe ki constituency ki ba nakapor kapor kala judan ka jingsha le donbor haka jela asam namta kintu ki nongshnong let's say ki bahap apo ka jela meghalaya ki bodan haki border area te habide ba kaniru nakaliang ka isi kanam shong thaj kan yai wat ikilat kelenti kumno banweng ya kum kini ki jing ki ba ki nongshnong haki border area ki kendu hakabide bat ka jing thmuru jong kani ka isi lingba kani ka budget lingba kani ka jingmang tingka jong ni usnam arja khandai arpho ngi da focus bha yaki project lane nginda yo ban yetrei shitom kum ka isi ringkat ka jing yetrei lang bat nakaliang yetei kum ki MDC ya ka bapinang la ru ban ajingmut yangi le se namar yamenta ngin patla ban trei ya kanunu ka project ne kanunu ka kam lingba kani ka grant in aid na ki excluded area part 9A jong ka constitution jong kari India ya ka ba sarkar India kala baha kerpang yangi kani ka mang tingka ba kala dep ai ru syaka sarkar jela ba ka sarkar jela ru kala dep ban sanction ya kani ka scheme khnang ba kanunu ka project ka bangi thmu lingba kani ka isi ringkat ka jinge trailang bat kaliang yetei nginla bandan ki project ki ban day ki project ki balong ki revenue generating project lani kita ki revenue generation project ki ba don kam let's say ban penmi ya ka yo ka kot hakabide bat nakamta ka bha ka met jong ka council te ngidon ru ka jingthmu hakabide pennek pensa ekariti ka dustur ka culture ka jungi nadu ka ktien ka thlet hadu ka ruai ka put ka tep habar ringkat ru ka jing riam tenrai ba ka jing shat kum kita nakaliang ka jungi le singin por kala dei si bijich powa ngan ai por setang stan menit nam tai deputy siam ban pensyai hapo sai ben to hakabide ba kani nakaliang jungi ru ngin persyangkat bala
te la ajingmut de iba lamprang bla ibalong MDC nang te na po mauplang hakaba ila ajingmut let's say ka isi kumno ban thau kilat kelenti namar ba kaladon kajing duna palat hakayo kakot hakabede kini ka shares jong hakabede kini ki major but minor minerals now doyong motion u mau siap but kiwe kani kala nang her ngimla banlen ya kata namar hakisnem ki balala ngilayo khambun but dangshen ngiyo hakabede ki minerals major but minor tang khendiat te hakabede kani ru ngin thau kilat kenti kumnu banya kendu lese hakabede but ka lat kalenti kumnu ban penmi ek revenue nakamta banlong ka jumintoi ka council nakamta ka professional tax ru nginile kat bala nakamta ka transport department ru ka bangiyo riu crore tam menshim snam tang nakani ka we ka department nakaliang ka major minerals menshim snam ngiyo kumba khatnyo crore ka duna ya ka jingyo jong tai khatnyo khatpra te habide ba ka land revenue ban let's say ka jing ajing mut jing MDC ban penlong ano ya kan nikawe naka bill ka barang sateng menta bat ka jing yo jing menjur na ulat ka jela ka land bill ya ka banlong kalat ka lenti let's say ban create ya ka revenue lingba ka bangin yo ban register pura ya ka jaka hangni port district council habide ba ka forest department ka plantation jongki council ngidon bonteli but kumbla ajing mut di member let's say ladon kam ban don ya ka reforestation ki scheme henry kumbalong menta na ka sarkar jela kumba la licenem ngimshim layo shu yakini ki scheme namta ban thungding haki forest plantation jongka council henry nginyai budin pat nakamta banang yo yakani ka jingirap nakaliang ka state government hakaban yo ban thung yaki dieng kum ki roba ki tik ki sal kiwe te hakabide ba ka market ka yoru ka de gawe na ka ba ngiju yo benta ka ba ngiyo ru na ki yo jongka council ba ngiyo ru na ka yo jongki hima na ka yo jongki hima ngiyo ekani ka 1/8 share ka balong ka bha jongka council hakabide ba ka traditional cultural tourism ru kumla ai jingmut de MDC kala judan kani ka monolith festival ka bala sedang na ru ka por jong i balong CM i chairman jongi ya ka ba kala long sha ka jing donkam ya ka ba pen ne ya kani ka festival khnang ba kata kariti ka dustur ka jongi ka culture jongi ngila ban pen pau sha ka leng kari perthai lingba kum kini ki jai program te ka ngidon ka khasi heritage village hakte po mau plang ya kaniru ngin thau kilat penti na ki isi le siban dang hab ban perkhat ya ka ba ngin la ban pen bahai kani nakamta ka lau kentang bat kiwe nakamta ka welfare scheme lane ki namanta ki staff ki office kaniru ngi kentup hakani ka budget ya ka ba nakaliang ka isi layo ban penbiang wat yaki medical insurance bat kiwe ki baide bat ki medical reimbursement kat bala nakaliang ka isi kan yo ban pej ya ka baha kamiat jongki staff ki officers bat baro ki baidan benta bat ka council te hakabaide bat ka jingkran jing ai jingmut ru nakaliang i congress kharpuri MDC nang thinongshken ila pensngo habide kumnu ban yo ban penbha namta ya ka council ban kentiu ya ka yo ka kot ban wanra ru ya ki scheme of hair ka banlong ka jingirap nakaliang ka ya ka nakaliang ka council but kumju ru ban like nakani ka leakage haki revenue kum ka professional tax kani ru de ka we ka tanat department ka bangi yo lum ya ka bha ka jungi but kum balong mentau snem le singi labu eka projection revenue ka balong hadu prakror tengila ban poi kat taru namardang menshim snem kala poi kumba prakror duna tekaniru kadai ka weina kalat jingirap eka council hakabangin yo ban siu iki tulop yo ban siu iki jingdan kam jong ka council hakabaidei bat ka jing ajingmut let's say kumno ban pentrekam kham jana shu ban like ka leakage ka professional tax ila ajingmut let's say ban wanra ya ki kendon ki bathmai hakabide ban yo ek professional tax na ki guest house na ki hostel na ki homestay haman man ki dong ki shnong ki bangi i menta kila bon bha but kumju na ki agency na ki company ki bathmai na ki we but khamtam ru wat ki lawyers ki bampat siu ya ka
professional tax haduk mentah. Te ila ajing mut ru ling ba ka forest department ngila ban concentrate hak bede ba ka floriculture ka jing thung ye ki sentiu ngin don ki nursery ban thung ye ki fresh flowers kaman long ka jing rap na kamta ka council hak bede ba ka trade ru la ajing mut na kamta banam don kanu no ka leakage hak bede ba ka trading license ki fees ba ki we but ya kani ngila yo jing pensyai ka ba khambha mene da em in charge ba polling do hak bede ba ka administration of justice kaniru ketika we ke badan kam let's say hoi kam namdan ke jingmi ke bahe leni ke babun hinreiling ba kani ke department jongka council let's say hakabide ke schedule tribe but hakabide but what ru ya kani ke bor jongka district council court ban ai ya ka anticipatory bill ya ka bala syak khang no menta wat ikani ru kadang don ke pending kes hapok ke supreme court ya kani ru ngin yai bodin ya ka banang penbha nang penjadai nang ni shikmat hakabide be ki tolgate ngin shimkhia ba kini ki tolgate ki badan mentah let's say kinlong kilat jing mi nakamta ka council but kumba la kedoru hakabaide ka youth affair na kalyang ngajungiru ngilabu ya ka jingmang kabalong nriulak haka budget kamde nil ngilabu nriulak ya kaba ya kani nla bansam deki MDC local MDC concern na kalyang jungi ngi penpau ke jing ai khublai ru kerpang na kamenta iba Roni Lingdo EMDC nang thinapo meliam ya kaba ila penpau bat ke jing ai jingmut ha kabai dei bat kumno ban don kanika allocation jingmang bat ke jing kedo kaba kerpang ya ka amount haman ki department ha kanika budget speech but ya kani Mr Chairman sir let's say ka por ke badangwan ngin la ban penbah ya kani da ka jing ajing mut kalong ka jing ajing mut ka badan kam bat ka babahatam te akabide ba ka ilaka ru ka ka we na ka department ka balong sensitive bat ka department ka babun kam bha hakabide ban penbit penbiang kumju na kamta ka sinshar khada nadu ki imship nadu ki lingdokship ki sedarship at ki we ki kam shnong kam thau baro ki hap apo ki ilaka tingin persyangkat bala ba kandon kanika ka jing bet jing renti ka sensyar shnong sensyar thau bat kiwe baru kumju ba nakalyang ke isi ka jungi ngin shimkharu ba kanam don shoot nang ni shikmat de se kanunu ka jing shimenta jong kini ki khli nong sensyar nu ki sim hadu ki menteri kiwe lada la syakhang hapo ka an ya ka ban shim benta ha ka election te ka bide ba ka forest department kaniru de ka we na ka department ke badan jingmi bat mentau snem ngibu ika projection revenue ke belong ar crore tam namar menshim snem na kani department ngiyo ar crore na ka jing shim ki royalty fees ha ka bede ki forest producers te ha bede bat ka jing ai jingmut jong i MDC nang tene po melim let's say ha ka bede bat ka jing don jong ki klau jong i hangne ngilong try mingi ka council kumba hadu khandai pusan persen baka klau jong ka state government ka pe tangkum basan persen kalong ka jing shisha ka bede ba kani but nakalyang jungi ngin thau kilat lenti wat na kani ka grant in aid ka bangiyo na ka sarkar India ya ka bangin bu let's say ka jingmang ka bakerpang na ka menta kani ka jing penjerngam ye ki klau ki betap ki balaslen no but kham tamru ngin kham concentrate wat ikini ki forest plantation jong ka council ka baladon lupa te khnang ba kajing ajing bot kajing iru kabai dei bat kani kajing pen bha ha kabai dei kajing trekam jong ki staff hangni ya kani ru ngiladon ya ka budget provision ha kabai dei bat kawai ka head ya ka bangibu ya ka jingmang tingka nam ta ka ti ya ka berkinyo banle ya ka in service training nam ta ki staff ki jongi nadu ki officers hadu ki staff khnang ba kajing pentrekam kajing penyat kam hangni haman ki department kan long ka babai renti te kaniru ngiladep penyekren bak kamati department ka balong ka jong ka sarkar jela bak kala pediang subha ya kani gejing terwa ka jungi bat hakabide bak kani ka CWD kumbala ajing mut na ka civil work department lingbak ki scheme ka ba let's see MDC la race ka don kum kini ki ki jingja ki ba laja ha ka constituency ka jungi hang te po mau penthi ba kabil la dep ban pelaj Henry ka kampat dang syuru dep ban tre dang kat tukan isngi ya kani la le da ka ba la certify da i local MDC na ka menta ban pelaj ya kani ka bill te
Hakabidi bakani ka protection of tribal land and interest banyada ya ka jakar jungi bat kiwi ki benta te nakaliang ga jungi ru ngin persyangkat bala khamtam ru ka jungi shongkha khle kumba philai tip ka don ru ka bil ka badang shen la pass da kani ka yeng kani ka amendment jong ka Khasi Social Lineage Custom Lineage Act bill kabadai kabadang syudap hakani ajar khat pra te kani ru ngin yai budin kenang bakan long kalat ke jing yada nakam ta kajai benri wajungi kumbala pen kenmau dami ba kadon ke jingja jingya ki CAB hang tipo Tripura kaladon ke jingya siat ke jing mensau jing yap jong ki balului tang nakadau badan kum kini ki ke jing wan rung kerthap ki bri banabar te ban kentiru ya kayo kakot klem dadon kanono ka jingya compromise hakabede ke issue jong kajai benriu ya kani nga assure hapok kani ka yeng banang kaliang ka isi ka jungi bat ringkat ki embaro ki badan lala ka jong ki department ki don ya kata ka mensim ya ka ban yada ya ka ri ba kajai benriu te nakamenta ka Try bagan nom simi ka por mar sibit kindon ki court motion ngatrai na kaliang deputy CM badi UM chat by the finance ban kaliang CM kila ban klub lang ka pensai lang ka por pensai ki court motion dengan try kan penkut no ka por menta na ilat sibit ka por court motion pila ban pensai bian mo maka por court chairman sir desi ki abidi ka budget discussion singila penkut no menta hai te ngakar part ki member desi ki bawanra ki ya kini ka budget discussion stang arngut ne te lada pensung mo tengi nakaliang jungi ngi bu eka assurance apo kani gayi desi ya kaba lingba kani budget kabangi pass menta ngin yo ban ya tray ringkat bat pi nam ta ban la ban penturut mat hikam kubleshibun Mr Chairman sir ada bidon ke igi basanut ba pi ko ban pensai pela ban pensai sibit akapor ba pi clarify ki confirmation mo to nomor kapor ajing sisya ka lari ban kut sibaje menta kala di sibaje siteng ngatrai steng kenta kan kham jenjar yang ni nak lunch time kumnu ladangi rakno saka arsipowa ya ka timing kebiang ta the house stand adjourned till 2:15 today.